Calvary, my Savior bled for me, my Jesus set me free. Look at the wounds and give me life, grace flowing from the side, no greater sacrifice. What He's done, what He's done, all the glory and the honor to the Son. Our sins are forgiven, our future is heaven. I praise God for what He's done. Sing for the freedom He has won, even dead is better now. His light has overcome. Speak, say the name above all names, over every broken place. He is risen from the grave. What He's done, what He's done, all the glory and the honor to the Son. Our sins are forgiven, our future is heaven. I praise God for what He's done. Come back round, yeah. I can Jiniara Shauko Jonga ulama Yakane ulama Nanyaro Ikami mukrai Kamba kwa Ikamba kwa Ramba Jiniara Shauko Jonga ulama Yakane ulama Nanyaro Kikami bakrai Kamba krai I can put on back Jiniara Shauko Jonga ulama Yakane ulama Nanyaro Kikami bakrai. Hallelujah. Praise Lord. Yaro try. Kini kita sengi kebau belai ulah jid ingi bangdan kini kacaka long balak kui ke kerteng ke jungu kat kibadan kini kacaka naduk kibarit haduk kibasan kintai bat senrang kapriang subhai pi baro hake kerteng ke jung try banong penem jungi uji skres komjoro ipi kibapej lingba ka online service jungi kabasdang mala ke sonde sausteng Yepi kibadan kiyeng kisam, kibadan kikali, kibadan kidong kisnong, lengba kijaka, kibafer, kerpang ru yepi kibapait ningkong, kibasngap ningkong, baru kibadang long kesin kebaningkong, long bela kerkui ke kerteng jong try, lengba kejendan jongfi, kan long kaburam yu, tungkin sengongo yu try, namar kejing bah kejungu, syawang nya iskmat, ngenya sengowe ketin kejong belai kebadan bandong apa jongi kene kepor kebenta, tungin ya sengap lang, naga kitab kejong Jeremia nangta naga kitab kejong Isaiah baru naga Sam kejong David
kiktin kibong tukot yang dengan pai kiktin yepi ngan peniru ki kibakraw bare kiba femtip wat piu try kat ba ngidang laban syam yu batungin khot kerbat yu kat ba udang hajan yangi nama kijing mut kijing berkat kijonga kemlong kum kijong pi bat ba kilinti kijong pi kemlong kum kilinti kijonga ong utrai hallelujah namar kata tungin IT ya kilinti kijongi hau try tungin shani aru hau un penlong ya ka tungin nangru ban pen sobhai la di hau try teu nai kajingkwa kadonut kajongi hallelujah amen larangi la ban le ya kamon kajong try ublai wong shai un ai kajingkwa kajongi tungin pen ketang kini kapor ba kajing don kat kajong try man sim ba khojong blai un yo ban yai lai lui yang ibadah nak kena kerjakan, ya pi kita sengau, kita sengap, kita pay, lembaga YouTube channel jungi ke Grace Worship Center, tungin penketang ini kapor. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Try, ablay bah, ablay crowd, ablay dan bor, ablay bala, ablay ki baro. Try ngiwan ban sengau, ngiwan ban hai ngau pala try. Ya kajing bah, kajing isnai kajang me try. Ya kisngi ki por kul na shisha try ngiong long pelak reku. Ya kagur ting kajang me try. Shimti ko ba try kini kapor kajang ko ba try. Bangi don kini kacaka try. Shimti ngi try kin taibat shenrang ko ba try. Tapi ngi das nam lay kajang me try. Pen se ngi du man sim ba ko kajang me try. Iway ko ba try. Bangi nang ban don kini kacaka try. Ban mane try ban yaro. Ban kin tewi kagur ting kajang me try. Rema mama shalwa yende. Abek tin kajang me try. Kan sawa ko ba try. Lima kini kacaka ko ba try. Lima kini kacaka try. Hiduai kajing pen kia blay kajang me try. Lima kini kacaka try. Hidan duai ko ba try kajing blay kajang me try. Lima kini kacaka ko ba try. Hiduai ko ba try. Ya kakamba blay kajang me try. Kan long ko ba try. Yang ilang iway try. Kibaran kini kacaka try. Ya kiba ngap ko ba try. Ya kaktin kajang me ko ba try. Belang bari hak banyo ko bram try. Simti try ka praise and worship ko ba try. Kan balam yingi ko ba try. Shakajing mane shakajing shakri. Shakajing kan tewi ka kerteng kajang me try. Try melang bari hak banyo ko bram ko ba try. Try nging biang try kaktin katlin. Ngem kijing berkat kijing try. Ngem try kijing le kijing ko try. Ling bar ka sam kajang me try. Baling baru man sim ba ko jang me try. Kalong ka hok ingi try. Bingilaban dan ini ka jaga try. Bingilaban sengau, bingilaban sengap ru ko ba try. Ya ka ktin ka jang me try. Try melang bari hak banyo ka buram try. Try ngiwan ban sengau shisha try. Sengau ingi try. Sengap ingi try. Ha ka kting ka jang me ji sungi duai. Amen. Syua bangnyai. Sya ka jing yaro ba ka sing mani tungan sengau kendiat. Mangi ngilong kum kitu ki tengkar kaliket ompnyang. Kitu ki kali tengkar syua bikin late sa all ni falnary. Ngihang ni ngimdon all ni falnary. Ngihang minglang ibon spiritual life refinery center. Kitu ki kali syua bikin late ban thabi ki ompnyang ki jongki. Tutip baki dapen ki bun sin. Kanang ba kanrung kat kum kajing thau. Badai banbu bakadai bandrung. Kum jorung akwa ban ong epi. Idon nak ni kajaka. Tungen klat no kita ki baro. Kibangi yasham kajing em kajing le kajing solong thamai ka pidon nak ni kajaka ngen klat no ki baro. Lengba ka praise and worship ka ban selam mingi da ka praise and worship team ngen pen ki ngen pendap. Kanang ba shibet onda habangin yo ektin kajong balai. Bangila ban pendap ha kata garkom ka badai ka baublai ukwa engi bangen pendap. Hallelujah. Ngin long ready ngin ya shimentalang kani kapor ha ka praise and worship kan IT no ha praise and worship. So shopping in your way ni ke janmit. Shopping in money in your ro you try dengan pertahanan ke surga berjam. Nak dok no ke kemenan ni kapor dengan ong lang lai sin your ro you try. Way are lai. Yaro you try. Yaro you try. Yaro you try. Ni ke janmit ngilit lang. Ni penya subhang musim berkot jauh belai ni ke jakang ngirwana ni ke jingwai. Holy Spirit, you are welcome. There's nothing worth more that could ever come close. Nothing can compare. You're our living hope.
I've tasted and seen. I've tasted and seen of the sweetest of love, where my heart becomes free and my shame is undone. Your presence, Lord, your presence, Lord. Again, why be? There's nothing worth more. There's nothing worth more that could ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Again, while on your presence, Lord, your presence, Lord. I've tasted and seen. Tasted and seen of the sweetest of love, when my heart becomes free and my shame is undone. Oh, your presence, Lord. Again, while our Holy Spirit, you are welcome here. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long
Jing dan jong me. Bagi nalang jing tak 3 jam setelah. Oh, tuangi kuat begini dengan jong me tuan dengan jong me. Oh, pendapat tuan. Ayo dengan cakap boleh tuan dan dengan jing dan mereka jong me tuan. Holy Spirit, you are welcome. Love this place, love your glory. Tuhan Yesus yang ini Tuhan. Angin yang panas di sini boleh berkurang jomel Tuhan. Jing dan jong, jing dan jong me, jing dan jong me. Angin orang bilang jing dan jong me, jing dan jong me. Oh, jing dan jong me, jing dan jong me. Say and I bilang jing tam 3 jam setelah. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Angin langit nyerok lang yung tuwa dengan jing keman ngin wala dengan jing rai. Your grace is enough. Angin tak jam ketiga jingi. Abara. Great is your faithfulness, O God. You wrestle with the sinners on. You lead us past the waters into life, and nothing can keep us apart. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Angin wajah, your grace is your faithfulness, oh God. You wrestle with the sinners on. You lead us. You lead us by still waters into mercy, and nothing can keep us apart. Oh, so remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough. Your grace is enough. Oh, your grace is enough. Your grace is enough for me. Great is your love and justice, God. Great is your love and justice, God. You use the weak to make the strong. Tinggi bersalaman Tuhan. You lead us. You lead us in the song of your salvation, and all your people sing along. Oh, so remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Mari kita sungguh berjamin wah your grace is enough. Your grace is enough. Oh, your grace is enough. Your grace is enough for me. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough. Your
trust you when you call my name. Where you lead us, we'll follow on the way. Raise your name on the nation, shout to God of creation. How awesome is the Lord Most High. Oh, we will praise you together, for now and forever. How awesome is the Lord Most High. Oh, rakikti, piki benwe, domi sanjin tabaro, bapela longra, bakura, ongin railan, yaro yange, menta bakbam juko, bapela longra, bakura. Oh, tingin railan, hallelujah, hallelujah, bapela longra, bakura. Mari bersama berjam, hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, bapela longra, bakura. Angin waibia, hallelujah, hallelujah, oh how awesome is the Lord Most High. Oh, say sing hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. How awesome is the Lord Most High, the Lord Most High. Oh, awesome Lord, how awesome Lord. Oh, we give you praise, we give you glory. Oh, try pen crow you me try nigga jaka. You want man you try you could thank you show me. Oh, hallelujah, hallelujah. How awesome is the Lord Most High. Tatangum tangin wa. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. How awesome is the Lord Most High. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Bapela long try back around, try back around. Oh, Jesus. Oh, we bless your holy name, Lord. Oh, try me long bapela. Oh, me long crowd, try. Me long done more. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Try you want money, me try. You want my pundit, try come on. Jesus. Oh, what is done? What is done? All the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven.
future is heaven. I praise God for what He's done. Tingin wala na ba sa kanya nagiging See on the hill of Calvary, my Savior bled for me, my Jesus set me free. Look at the wounds that give me life, grace flowing from His side, no greater sacrifice. What is love? What is love? What He's done, All the glory, all the glory and the honor to the Son. my sins are forgiven. My future is heaven. Oh, I praise God For what He's done. Pangin walang sing for the freedom He has won. Sing for the freedom He has won. Even death is dead and gone. His light has overcome. Speak, say the name above all names. Say the name above all names, over every broken place. He's risen from the Pangin walang what He's done, what He's done, what He's done. all the glory, All the glory and the honor to the Son. my sins are forgiven. I'm forgiven. My future is heaven. Oh, I praise God for what He's done. Now on the throne of majesty, the Father's will complete. He reigns in victory. Pangin walang sing hallelujah. Sing hallelujah to the King. He's worthy to receive all the worship we can bring. What He's done, What He's done, what He's done. Oh, all the glory and the honor to the Son. my sins are forgiven. I'm forgiven. My future is heaven. Oh, I praise God for what He's done. Kikamba crown, Kikamba crown. ay kaburok. Oh, I could do a magic out siya upo. Pagdiyong na ulama, Pagdiyong ang
adab le atrai Jesus galong bakra galong atrai. Oh ngieng ni jaka atrai ngi dap le dono ke besngong ni. Trying you can deal with trying you not muramil ke tengge jomi trying ni jaka. Oh Yeshua. Passionate and kind, you are Lord. Holy, holy, holy is your name. You are the Lord. You are Lord. Forever lifted high. Forever lifted high. You are Lord. Compassionate and kind, you are Lord. Oh, holy, holy, holy is. You can tear on your throwing it down like digging. You are the Lord. You are the Lord. Forever lifted high. Forever lifted high. You are Lord. Oh, compassionate and kind. You are Lord. Holy, holy, and holy, holy, holy is God. You are the Lord. You are the Lord. Oh, let the nations sing. You are the Lord. I can write on Jesus, King of Kings. Jesus, King of Kings. You are the Lord. Holy, holy, and holy, holy, holy is God. Hallelujah, sing it right. You are the Lord. You are the Lord. Oh, forever lifted high. You are the Lord. Oh, compassionate and kind. You are the Lord. Holy, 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 holy is your. Oh, me love you try, me love you try. Dieu que t'aime jamais, me love you try. Oh, but after Jimmy's name, after Jimmy's name, me love you try. I can run on backward, backward. Oh, backward, backward, backward on. I can run it, me love you try, me love you try. Can Dieu que t'aime jamais, Dieu que t'aime jamais, me love you try. Oh, after Jimmy's name, me love you try. Oh, backward, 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 backward on. Good thing me love you try, me love you try. Jai ben real kinyan wai, ben real kinyan wai, me love you try. Jesus in His name, Jesus in His name, me love you try. Oh, backward, backward, backward on. Good thing you are Lord. Forever lifted high, you are Lord. Compassionate and kind, compassionate and kind, you are Lord. Oh, holy, holy, holy is your name. Oh, holy, holy, holy is your name. Holy, holy, and holy.
Ujung isna yudrai Tingin penjam lang yung gusto ujung ini ko Kintil lang yung kerteng ujung try Try Bapur lang yung kerteng ujung ini Bagi kentiu you try Bagi kentiu si syara kedok nuk jengi bala Exalt Bagi rak naik tiga jengi so try Oh exalt in thy exalt thee Oh I exalt thee For thou, O Lord, for thou, O Lord,
can tell you ni can tell yame oh ni yaro yame ni mane yame oh Holy Lord, you are holy. Oh, yes, you are worthy to be praised. I will look at things on me and try. I will look at things on me and try to get I can't continue. Oh, Lord, snow and try, you can down show me a try. Oh, me put on me can down show me a try, you can me. Hanging at your try, me done a prank jungy. Oh, yes, Lord, you are worthy. You are worthy, you are worthy, you are worthy. I reach my hands to the heavens, lift my eyes where my help comes from. Look to you, my rock, my healer. I trust in you. Ang ganda ng kitigil ginawa biya. I reach my hands, I reach my hands, oh, to the heavens. I lift my eyes where my help comes from. I look to you, my rock, my healer. I trust in you. Angin wala, healing is here, healing is here. Oh, healing is here. Oh, healing is here. Oh, I receive, and I receive it. Oh, healing is here. Healing is here. Abang irai ni kejing irai tu dengan cica dengan doa nur jangi baro. Healing is here. Oh, healing is here. Oh, and I believe, and I believe it. Oh, I reach my hands, I reach my hands, oh, to the heavens.
kom lagi jinon ing kat jong tuan ni ko. Nam ko bingin shirwai taman chibedak ko ni jami. Nama bingin yo snow ing jinon ing kat jong tuan. Tingin shiming ni galat ni jami. Yo dan bring jo figin nu jaka ni ko. Yo dan bawa no bring jing tuan jing shita. Bring him kene shi khti jing show try ni jami tingin wai bingin ni jing wai si. Ginum shirwai na nagsintor jingin wagi denget si shara ga do jingi baro. Bakit ni jan mi ngin yo amat ni jing pen khia. Ngin yo amat ni jing pelat no try. Ngin wai ben si. Oh, I reach my hands to the heavens, lift my eyes where my help comes from. I look to you, my rock, my healer. I trust in you. Oh, kiktingak ne, oh shadrongara, kikmat ngak ne, jinyarap ngap, semingape, nong ben kyak jonga, shanya hani, angin wala kiktingak ne, shadrongara, kikmat ngak ne, jinyarap ngap, semingape, nong ben kyak jonga, shanya hani. Angin ong lang ni ko, jingpan kamla bagan shamsa. Oh, jingpan kamla bagan shamsa. Jingit play kabeno ya jing sheti. Angin wala milong play kabol baro. Milong play kabol baro. Monjome lang bangan yo jing. Oh, kiktingak ne, shadrongara, kikmat ngak ne, jinyarap ngap, semingape, nong ben kyak jonga, shanya hani. Angin wai biar jingpan kamla bagan shamsa. Oh, jingpan kamla bagan shamsa. Oh, jingit play kabeno ya jing sheti. Milong play kabor baro. Milong play kabor baro. Monjome lang bangan. Oh, sing it right. Jingpan kamla bagan shamsa. Jingpan kamla bagan shamsa. Oh, jingit play kabeno ya jing sheti. Milong play kabor baro. Monjome lang bangan yo jingpan khia. Kiktingak ne, shadrongara, kikmat ngak ne, jinyarap ngap, semingape, nong ben kyak jonga, shanya hani. Oh, I reach my hands, I reach my hands to the heavens, lifts my eyes where my help comes from. I look to you,
langin so ay ngok lagu Tuhan ni ko. Oh Jesus. Oh Tuhan melong ublay Tuhan open kia Tuhan. Kaya ngiya Tuhan bigyan siya rotang hami Tuhan Jesus. Ay Tuhan bigyan siya jungi Tuhan ganumlong way pat Tuhan. Ganumlong gabo jungi ganumlong gajing start jungi Tuhan bigyan siya jungi ganumlong rotang siya. Tuhan gisno burama Tuhan gajinoni kat jami Tuhan gajin. Tuhan ingat Tuhan bigyan yo mak siya gajing penkiat jami Tuhan gapo. Tuangis ngawo iman simbo ko jami Tuhan badon bring jami Tuhan. Ingat menikah yang ia Tuhan kekian ke jami Tuhan ke jami. Yo man alok shami ke burang. Kita ke jami Jesus. Amen. Ubel kurkui fini ko. Pelaban siya. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Long belagar kui ke kerteng ke jong try. Yang ini ngenget lapan ki yang ini. Lapen teli ya kita onut kijongi kibabun jaj leng bagi ni kiteo kibalalai leng bagi ni kesengi tungin long lai luj leng bagi ni kejaka ngen yo mari kajing ben kya kajing belaj kajing ada bat kakamba hari ni por ngasobha ban khat e message ar bare ban penkentang ya kijing aingo kibagen sio ban lum ki osha ken long ready. Don't do it. Try I ngut me ablay joy so ngut me go try ke jindan kat ke jomi go try yo so si shai ke jingta ke jomi go try ke pindang maning ye roi me ablay joy nya I ngut me go pa ba ko go try me shimle in no ye ke jim ke jongi go try what up then ki even ye can do ye shimle me go try me loading kat ke jim ke jongi go try nya I ngut me go try with there joy me wat go try ni ke si go try ki bre go try with there joy ki ba money me go try ke men sim ba ke jing si sha go try ngada do I go pa there John mene shimti mo me go try go jim go jongi baby we go try mene kar khuyingi baby go try with there John ngada duai go try ngada ngo ye me go try with there John nya ngo me go pa ba ka go try nam tang ne go jan me go try ko long go jan me ko ba ko go try with there John wan lang go try with there Jesus ba ka ban ye roban money ban panam ram ye me ablay John trying ngada duai go try with there John shopping in pdang go try ki ni ki jing ai go try ngada duai go try with there jo men shimti go try ki khon ki jom me ablay jo abi ki no go try shani ka pla jo je ai ngo ablay jo matep go try me kar khuye ki ablay jo men pen roi go try ka kam ka jam ka jong ki bar ablay jo ngada duai go try with there jo be ki bor ki jimpang go try ngada bet no go try ki teng ka jom me go try mga duai ka jimpla loi ka jom me go try kam nam yi go try bakam tam go try yi bre bar go try ki ba pet go try lim ba ka ni YouTube ablay jo ngada duai go try me ker khuna ye ki ro kum jo ko pa try ai ngo me go try with there jo ngada duai go try with there jo nam da gini you jing ai go try shopping in lum go try ngaping tang no go try ka teng ka jo me go try how ka teng Jesus ngi duai amen. See on a hill of Calvary, my Savior bled for me, my Jesus set me free. Look at the wounds that give me life, grace flowing from the side, no greater sacrifice. What is up? What is done? All the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven, my future is heaven. I praise God for what He's done. Sing
He's done. What He's done. What He's done. All the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven. My future is heaven. I praise God for what He's done. Kikamba Cross, Kamba Cross. Yeah. I could put on back, Jinyaro, Shauko. But jangan lama, ya kapten lama, ngayaro. Kikamba Cross, Kikamba Cross, Kikamba Cross. I could put on back, Jinyaro, Shauko. Jangan lama, ya kapten lama, ngayaro. Kami bakal. Dengan ai kajing hapti nam ta ka praise and worship ka lamingi sa kajing don kat ka jong try. Hallelujah. Long blak khu ki blai kajing bha blai kajing isnai. Ulang lam kat bat ki. Bakinang la ban yang hagalanti. Ka dai biang kat kum kamon ka jong bakila ban pen so bha yu try. Ti un pan kap un pan dap kajing kam ka jong ki kum ju ru ingi. Ngai yangi la pen thali dak praise and worship. Ki ai barem baro kila do no ngin kan mau shu yaki. Hari ni por ngidon yu Syakri jong try. Syakri samla iban simli ke bau blai ulajit ulakot syakani ministry namun tak kerteng ka jong u. Syab ngin yu sngo ya ka ktin na Syakri jong try. Long ready pentlino ya kita kitengki ki bagan jaman sem ki jong pi. Ba shibet ngan sabatai anda ila dapan keren. Hallelujah. Sai sin kan aga jing sapti. Kat bau Syakri jong try unang wan sini shikmat. Hallelujah. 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 Kanungot ngikmen habang yos ngawi ka jingdon kar ka jong try man. Tuangin perta daga sur ka bakmen daga donut ka bakmen. Hallelujah laisin. We are lie. Hallelujah. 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 Tuangin ay ka jing tap to you try. Tu syua bangan lech ka tin jong blay. Pa yi ka ti jong akat ni teligi prayer request. Dengan ngai fin map yang kini giba don yagi request nganem pulih lot markil adan palat arpau teli. De ngai ba wal ada nganem pulih lot yagi details jong kani ga request ke jong pi nganem pulih wat yagi gerteng ro henrai utrai utip. Amen. Ngan bukti gini ban ngin duai ba baro ke jing don kam jong ki kon ki jong blay na do ga jing pen kya hadu ga jing pelat hadu ga jing pen em hadu ga jing kerku ngin duai ba habang yakut lang gani ke por ublay un jubab. Amen. Tongin duai daga donut baro lakum ba fi duai yelade. Amen. To hallelujah try ngawan khmat jame go try ngabukti ikini ki prayer request go try jongki khon ki jame go try Jesu try ngin puli ki kerteng jongki what iki details ko pa jongki right try meteblo ki daga gerteng meteblo daga jing yad lenti jongki meteb ga jing pang jongki meteb ga jingele meteb ga jing shate sakom meteb go try ga jingem jongki go try kidan ki beran hospital kidan ki beran hayeng sem kidan ki beran ni ga jaka go try but try ngada dua yang ni kelemat go try Jesu pada ke jing jingam snam jong me go try lapan khalot ya ke jing pang jong ibaro go try Jesu melau syayap kenang melau syapen luet kenang ke mat ke jame halor ke deng pena go try pada ke jing jingam snam jong me go try lapan khalot di ke jing pang jong ibaro try nga kren ni ke jing pelat iki kon jong me gidan kami ke jing pelat try nga kren go try ke deliverance go try nga kren go try Jesu men pelat iki gidan ke depression go try
Kemudian kau try ke jingele. Kemudian ke addiction kau try Yesus. Try kemudian ke jingele ke bae jang ke jingem try. Ngada dua ye ke ni ke klemat kau try season dan. Kum ne kau try. Ha ke ni ke por ngi kut lang kau try. De ke kerteng kemudian bor ke jang me kau try Yesus. Ngi pedang ye ke jing dua jang i de ke jinget. Ba melapen kia mentah, melapelat shisha, melapenem bat mikir ku kau try Yesus. Try Yesus nga aingo ime ko try nga aingo lupa. Mangin siyo ngawi gi testimony nang ni chikmat ko pa melapan kia iki. Try shabangan kran ni ktin ko jome ko pa. Nga duai ga jimpen slek ga jome men sim bakot. Nga kwa bagan tuj agani ga janmet agani ga hall agani ga jiseng. Ngam shania agani ga note book ka bangala tho ko try. Ngam shania aga jing start breu jong a try. Ringa shania aga jimpen slek jome ko men sim bakot. Penslek yang aku berkerani ketian jome. Penslek ki kon jome ki bencak skor ko pa kan ki klemat. Ai baga ketian jome ko pa kan derung. Sega donut ka berjeliu tam jongki ko try. Baginda mat shisai ka bertemai agani ka singi ko try. Kinda yo me ko memelong ko try. But try kinda yaro me kinda yo shisha ko try. What iki testimony ki berkrau ko pa ni ka janmet. Namta ka buram ka jome bat tangai ka tahi ki try. Hagi kerteng jauh Jesus Christ ke duai. Badaga jingan ki pedang. Nadum tasuri babam jukudro. Amen. Hallelujah. Ngaso kemen bang ayo biang sa sisian pat. Segani galat bangan sami ka ktin ka jong play. Ngakwa ban ai ku play fi ki badan hayeng sam ling baga YouTube pipet lan ne ganu ka jaka ka bafidan. Nga ai ku play fi baro ki badan ne ka jaka. Hani ha hall satu ka kamera watch station baru lesi sejrong ru namar kan di jeseng ngikam ngia ban ngikam yadap ki prio ngai ku play fi baro aga kerteng ke jong Jesus Christ amen bat ngaku aban shu keren kan dia digini gawai ngaku aban pan ma begini ki prio ki badan syabar bagi bom dabiang bagi jaka shong namar man ka sonde ngisi di pen biang ki jaka shong ki prio renga snow kemen pat digini gawai bang ada isi syaba fi datrang ki tin jong play amen bat gawai ki sngi ngan itu ifi kadan ke jingja Hagawai kesengi. Kidan Gibril ki bakran yang hang teh bar namar ki syong syate sijrong bar ki ongim sngu tau ba Ivan namar bakal ajor bakal air syate terrace syate jan toilet situ ngasosun ai ki syong bar ki ongi osngawi tin jong plain ringi klam yo i ha monitor ya gedurji pastor namar ki kwayu i gedurji pastor. Tinggal ongi ki ngla sngosun ai tamang syukran sngaw tenat ngakran paralog ban ngakran komik hendiat. Ngong yai syabat ni hagawai ke sini ubelai untuk ai ngi ke hall ke bebiang. Ban ngong ru igini ke ketien ngong ba fishong si drong syukurman betang igini ke wai. Bala daga rapture ke jano mentah-mentah bala daga jingrong no kan wan pinpoint ningkong. Nama fidan si drong. Ban ngi gibran hang dia le singin wan kam sedin. Nga syukuran sengau tenat igi parlok jingi gibawan jiseng hang ni. Tuangan nem bunia syuk ngan ya nyo si ke ketien ke jong blai. Ngala duai ye gani ke sngi ke bangadai ban kran ye ketir ke jong blai ban ublai ulabo aga donut jonga ye ka kubor amen ban nget hagani ke sngi kan don ke jing plat ye no reno kan ke jing penem kan don ke deliverance kan don ke jing pen sngo thu ru kan ban kham shai haga jing ye dai ba ke jing ya lenti kristan jongi ye ke jingem ngai kerteng ye gani ka kubor la ni ye ka message la ni ye gani ke jing hikai ngan yat kumta ngai kerteng kumni la da fi tho agi notebook jong fi Kajing jong kajing et. Amen. Kajing jong kajing et. Ngatoru ketien pareng a life of faith lani a lifestyle of faith. Ban ngapen syong long rem yaga nega jingika yaga nega sngi. Ngaku afin play gi Bible jong fi naga shitiu apostle Paul ka baar seginong korin kalenong ga besan kedekat ke banyau. Ke shitiu apostle Paul kebaar siginong korin kalenong ke besan bagi dekat ke banyau ke afin syashkor ye ke ketin ke jong play ke Bible ke ongkum ni namar ngiyat daga jinget daga jing yoi amen ke afin penbut ye ngade unong keren ubas ngau tenat palat ban pa penbut namang atip ye ke wai ke nong rem bala fi penbut ke jumut jumparhat fi kam yo lat ban sakma bat kan rong bai direct se ke donut amen ke afin penbut daga sur ke bejam ongkum ni ong namar ngiyat daga jingat daga jing yoi hallelujah ngan peni kum ni syua bangan ya kani daga jing hikai ka balesi ka daga ba simple
dan apreng jong fi fin kam ngau thu kam hawat ban yang ngaru igani ke topik rai dan apreng jong fi let's say fin pat ngau thu de pediang bet la kalong kum noru ke ktien jong blai ke dan ke bor man tongan peni kum ni fi ke jinget ngaong ke jingem jong ke jinget a lifestyle of faith fi ke jinget ke dei ke ba pem la ban yat lat la da fi kwa ban don jin dei ba du blai jongi amen fi ngatong ni faith is a language ngatho ke jinget ke dei ke ktien ke jong blai ke dei ke kentien ngan ong kum ni kenang ba fin ngau thu la da fi rung Syagari China fin hap keren negara ketien Chinese. Da firung sya Japan fin hap keren negara ketien Japanese. Da firung agari kasi janti ajongi fin hap keren negara ketien kasi. But finget ngas ngau tu igata. Tangan ong segawai lada filet sya USA fin haban keren negara ketien English. Rai lada fimut ban rung sya ga hima ke jong blai ke language ke dega jingat. Amen. Nomor ublai jongi keren kasi. Keren pareng, keren Hindi, keren jinget. Amen. Ke Bible ko angkum ni finda pulina ka stis ki nong rom, ke nong ke besau ke dekat ke bakat nyau. Tho ang tu nganam da pulia syu. Ke Bible ko angkum ni stis ki nong rom le nong ke besau ke dekat ke bakat nyau ko angkum ni. Bau blai jengi ukat iki ki baklempat long, lakum baki dalong. Amen. Ukat ki ki baklempat long, lakum baki dalong. Utau de ublai jongi. Na taka daw nga kwa ban hikay bahay gani ke hikay ni ke sngi. Ladang ikwa ban don ke ji dai ke bajan badu ne ublai jongi. Namar balai ngim i dai na am yu ublai ngim i. Yu ublai kupa ngim i. Yu Jesus Christ katu kan ingot ki i ke jing pos ni bat wan pau kata ka don. Yu men semakut ngim i. Ladang impentrai kami ke jingan nginem don jingan dai bat ublai. Nataka daw nga ko afin ngau tu fin da puli naga shti ke beningkong sigi nong koren ngan puli ke ni na do ke dekat ke bakat lai na ke lenong ke bakat lai ke dekat ru ke bakat lai shti ke beningkong sigi nong koren kat lai ke Bible ko ongkum ni te kom ta ke yaisa ke jingat ke jingkurmen bar ke jingit kini lai hinrai ke bakam kongsan na kini ke long ke jingit nga ko afin penbot sa jisin ong ke basa penbut dah kesur ke bejam ong ke besar ke jingat ke jingkerman baga jingit hallelujah nganem kran ni ke jingit nganem kran ni ke jingkerman ngan kran ni ke jingat lada fi kwa ban tip aga no ke rukom fin ngau tu you blai aga ni ke hima ke jong blai dan kini ki lightly ki ba kraw palat ki ba fimlong ban yat klem da ngau tu ikini But haka hima jong blai fide ban tip kum no ban function ngan ong da ktien pareng gum ta kum no ban operate kum no ban try kam haka ni ka jing yat lenti jongi ni haban ngau tu ba la da fidan ki office ki ba fidan ki business ka school fide ban tip haka no ka por ka sedang ke college ke school haka no ka por fide ban try ka no rukom fide ban try la da fidan haka no ka jakaru fide ban tip kum no ban operate agata ka jakaka ba fidan amen te kum taru kolong e hima jong blai Lada film ngau tu ia jing it, film ngau tu ia jing kerman, balada film ngau tu ia jingat, nginem poi sheno shenoro. Tenganem keren gitu gi artli, ngan keren tang ia jingat. Amen. Vi ka jingat kalong kumne ngan pen iswa agar rukom jang ke introduction, ngan sayat pat ia jing shisha. Kabidai baga jingat. Vi kalong kumne. Ka jingat pemla lat ko mga ong nadu bersedang. Nadu bafidang ke dang step menski hadu finda tia sibet men mit man lagasngi pemla lat pin hap bet banyat kandon jidai bet bat ke jingat. Wala da fi kendo igi breu ki ba kam ko makim da don kam bandang ngat ru yo blai. Rai ka jingat ke de badan kam ngan pen i fi gani. Finda ken mau ke kitab na fi pulina ka Old Testament ke Testament ke berim ke kitab jong Habakuk ke lenong ke baar ke dekat ke besau ke Bible ke ong ubahok uim daga jingat amen ubahok uim daga jingat kata ka statement mo kata ke jing shisha kam don tang ha ka Testament ke berim ke don wat ha ka Testament ke betmairu ke don ha ka shiti ki nong Rom ke shiti ki Hebrew nganem pulesho na makalong kumjo Vi ka ong kumni ubahak uim daga jingat ka pamot ayu fitam kamot ka jing hok jongi ka don ji dai ba ka jingat amen la fi ko aban tip ila de fi hok ne em tip ye ka jingat ka Bible ka ong yu Abraham ba ublay la nyaw yu Abraham ko mubreu bahak de bunget
Amen. Ha pedeng jang ke jing bam dai ha jing shisha bun nget. Tambah still wala ka taru nget. Ka jing nget ke don jing dai bar ka hok. Amen. To ka tari ka way ngan ya stat sa way pat. Ka jing nget ke don jing dai bar ka pop. Ka don jing dai bar ka pop. La fi puli na ka stis ki nong rom. Kal nong ka bakhat saw. Stis ki nong rom kal nong ka bakhat saw. Ngala prepare si bon ba ki dekat Bible hang ni. Hoi nganem keren lut le si gini gi points gi banga thok kum banga duai ngakwa pelat ban connect baru mensim bakon. Amen. Namang alap hai gini gi jing keren gi ba ublay uple galat banga ni sam ke kubor keleng-keleng. Sa joai sa nongpo sa wei ru gi jakang ni sor sulong ngalap gini ga wei gi jing sisa. Berkata kalong dang ladap keren. Dagi brio ki wan keren yang asabar. Baginda ong ba Ivan ketu ke ketien ke bafi ai mene. Kade ke bada pelat sisa nga. Bada baki yetu ye kata nga ong hakanu ke por. Ki hakanu ke por pio ye jing la. Hakanu ke por jo ke jing keren jo nga pio. Ki ong hakatu ke por bafi ong kumta. Ban nganda wat i kita ki jing keren ki klam dan hakanu bo. Ki klam dan. Plengan sa skau tu. Ba plan kini gi jing tho jongi ko bo ong u Reinhard Bonke u blay u that kini gi boring sermon jongi u up bangin kran be ye bo mun sem ko u connect bani. Amen. To fi ngayo skau bat nga wat biang kini gi jing kran la jong ha ka tu ka por bang ong ye ka no ga jing kran nang ni bat ka dei ka tu ba plat gi brio dei ka bo mun sem ko u ai ka por bang khlam poi perkat bang syukuran bang chu tuoj be nan ni. Amen. To nga ong fi men tan ga nem ya tan nang ni kan sulong kum kerja boundary kena menganem pet kelumar. Toh, fi kani ka jingat nga oi fi gadon jide ba hok. Rangan peniru ye fi bagadon jide. Ba ga pop ka Bible ka ong kum ni ka shitis gi nong rom. Kal nong ga khat saw ka dekat ka bar pulai. Ka on rei tau bas ngau arta tien la da ubam. La penrem ye u na ba sim la bam na ga jingat. Te ka aka baro ka bam long na ga jingat ka long ga pop ken. Amen. Kini ka dekat Bible nga ko afin ken mau ba ga jingem. Teng ni perkhat ye ga pop ha ka rukom ka ba ni bakla ga jingem ka dei na am. Ni tang su perkhat ye ga pop ni perkhat ba ni la bakla hang tu ni la kum le e ga tu ka kam ka ba persha you play ni la hap ga jing pen shoy bat teng ni le persha you play but dei hadu ngin tela long kum tangi ong mangi la pop. Kam tam nga ba si islok ba gi kena sam la. Ki ba phone ni nga bat ki ba ngale ye ken ru kat bala. Kisir keren bahai gini, ki angan lek no berlai nang ni ke pop. Hato dah lek kum ta kalong pop si, hato dah lek kum ta kalong pop. Dengan bam yu ta kalong pop si, dengan di yu ta kalong pop, dengan riam kum ta kalong pop, dengan don tatu kalong pop si ki keli kum kita ki jingkeli. Uwe yu kena le bau ko lenga kena samla. Uang aku aban keli fi go ki jingkeli. Hang no ka tho aga Bible balada di biri kalong pop. Bat nga jubab yu hajing syau kelam da ailat hiru nga bangan jubab ngayo keren nang kendiat. Tengok ongi ugum ne syau bangan jubab ye kata. Nga ko atip fidon ke jingi dai ke bakum no baru try. Nga keli syau ye kata namang ngacit sedang kumta. Fidon ke jingi dai ke bakum no baru try Jesu. Nga so komik ye jing jubab jung uang ke jingi dai jang baru try kalong laipo persen. Bat nga so sam ke kata ngam so nang syu ban ni slok ro. Te u ken na nga ko abon unhi kai lang nga mangan ken nga don ka no percent. Bat hang tang apin yu u igni ga wai. Ngong fi li se phang ka pop bala dang riam kum to dang abdi kum to ma. Kum bo ong we pastor nga jubab yu ong page ni. Lada u blay u tau yengi bangin di secret. Ula dai ban tau yu atas kana nang ni bangan sok ban mi tedam. Henry namar bu klam tau yu atas kana ka bamut ngimdai ban di secret. Amen. To hi ngimut ntela di tela pom ha ga jing shisha kat kom kane ga dekot watang ka ba fi klap watang ka ba fi shu arta tena ka por ba fi bamru bam ja de mde ba bam ga basneu bam ja di sha watang ka ba fi shu ko nyo adin ba fila aingo trying aingo igni ga ja igni ga sha ba fila aingo tang ban da fila bam fi ni bu kom no tu jung bam ni fitan ko nyo tu kala de ga pop. Tenai pada keren you tahu biri ba secret ba kiat ba jing aurean ai ba keren ni kata tang ka jing arta tien suaro ka ba klem na ga jinget kala dai ga pop na ta daw nga kwa bangin perkat ba ni ka jinget ka don jing dai lot bat ka jing em jangi baro ka hok ka pop ngan pini fi hang ni wat ka jing siap tieng ru wat ka jing siap tieng ru fitep ka don jing dai bat ka jinget udan we pastor ngam tip ka dai ni am ka jing ong jong u Ngaku afin silet wat, saya tu ingat kedai nam. Uang kum ni tu pastor, uang
Uang ala wat shitom ya gani ka kentien ka ba ublay uang ha ka Bible uang wat shepting uang do not fear lani fear not lani do not be afraid wat shepting utang pastor uang ala wat ngada underline ni kita ki kentien nadu besdang ka Bible hadu bekut uang ayo kumba laispa henrefusan teli ai gum kita tengah ko afini wat ke dei sishana em tamala daga dei ngasus ngautu gumne haga shisnam ngidan laispa henrefusan teli gisngi ke denem kabamot ublay ukwa bangin man la gisngi klam ga jing shap ting amen ukwa ngi bangin yat daga jing ngat fikan mau yo jairas ubudan ye ke kon ke bapang kalajan yap kalayap jing shisha ke bakan arsenam ban apa ulet bani kendo yo jisu she jingai ban kerpat bonwan ban penkia lesi ye ke tangan sekuran shibet ban haba ki ong ba kala de biap nai pentot shu yo jisu bolong nong hikai u jisu yo sngawi ke tau ong kumdo fikin mau uang what shap ting shungai amen what shap ting shungai balai uang what shap ting namaru tep te baga jing shap ting baga jingat kadan ke jing dai ke bejan ngas ngau tenlan ngan ada ke tien pareng sha ingang ayo skau ini kentien ngam kan mau chu ubreu jong blai bukumno bakrani gene namangala ngap pelat shibon gibreu jong blai ngala puli shibon wat ki kot jong gibreu jong blai ngakan mau gene ke we statement ke uang we ubreu jong blai uang fear ke jing shap ting is faith in the reverse gear kibanya kali try gis ngau thoi kita vi ka jing shap ting kadai ka ba pinget hi ladang syukran ben pinget tang ba pinget ye ka bam dai pinget ye ka ba khlam don ji dai baru play na ta ka daw fi shap ting pinget hi na ta ka daw fi shap ting kadan ka we ka jing ja ka bang ngau samr khe kadai ka jing ja ka ba shisha ka ne le se dan na jo fi fly yo ngau ko afini sha ban nga kidan kita ki arngot shilok kita gi Kristan, kita bela priang you try Jisu, but kita ya thoru, kita dan lagi jonggo family. Bang asal samper kita ke jingja, kita gi Kristan, kita banget you try Jisu. Utau lok udah ubah klan lesi ke jinget. Bagata ke kentai pat kata ke brio jong lesi ke dei ke bamda. Klannya ke jinget, kat kom ke jing ngau tho, na kata ke story. Kita ke jayu. Man lagi sngi ban man lagi met, gani ke kani ke lok jong tau brio. Kasudan be ini jing siap tiang. Kam tam aga pormen men kasu siap tiang ben. Bat tang suyos ngau kruk krak sekite gi kamera. Bagala dung bet na ka krung jong lok be kilai pet. Yo de nong tu. Sukum ta ben. Bat sukum ta ben man lagas ni ulang yau ni ulang. Ulang aku si balai de filong gumne. Abang ila ya dua ya so bantia. Abang ngarung adon de pet ngarung biang taru biang iman. Wong ngadon mangafi tiang inopan. Kata akti ko ngatiang ben. Tama ko nga nget gen lai duai nga nget tabang atiang ni ulang yan maglaya digi post nam kalaya digi post nam erga way gisngi ladap kumba shi post nam iman haga way gisngi porgi na yatia steng men kadon shaga jing pa kruk krak krang bar kala dung yang naga krung jung ko khlek pen bar ulet pet shu shapen abai daga gon nang ni na selang Bau tahu dia nong tu ulah rung siapa. Baru orang yuta orang wat halai orang siat yap. Su ailut di jing dan jing em jofi barok. Saya ke siar ke rupa bari ke pisangan rano. Bau tahu lok orang biang ra utau lah ada minyak lupa. Orang ralut tang ba shua ba fin mi. Ngaku apin da itu i lok jongan ma kala ap yemela shibosnam. Vi nak ta ka dau ka don de ka ni ka filanget te tambah ka long negative part ka main. Pi kata ka di bang aku abafin yoi. Pi balai wan sisa balangit balat dia. Nak tak ada kam long yang ni bangin lech kata yang negatif ngan pen ikan dia gini kawai. Pi tem nem nadu bu Adam hap ke pop. Nadu baga em ke hap. Ngi hap ke ngi dana gini ka pertai ke bala hap ke pop. Wat ladang ngila pedang you try Jisu ngila dap yoi ke jing. Sales part de senam ke jong try Jisu ru nrai ngi dang don hi gini ka pertai jong ke pop. Ke nem. Nak kata ka down da fi check bai la dia. Tang suba klangi let be ke basniu wen. Pergi ke longren, film dan kampan hikai ke besniu, kila nang ban liat sniu, kinang ban liat duki, nado bedang red, mana berhikai. Wi kan ni ke jing long jong ini, ngai ki brio, kira ki parlok jong aro, kilong kum ni. Tang sudan jing pang kendian ani ko ladai kata. Tang sudan jing pang kendian ani ko ladai kata, namang ilaya tiap bulan. Tang sudan jing pang nang ni uladai utah. But ngasau senai ki, ngasau senai shisha. Ngam de ko aban de hikai tani ki namar teng sha ong bale hok pelat ru.
Rai ngas ngau sin ay ga do no namar vite balai. Haga jing shisha ngim dai ban siap ting kamat dung nang ni ru dap situ. Lada fi kwa ban ya do blai jengi udah bakran daga jingen ngirungi kran jingen. Amen. To fi kani ka jinglong negative plat jengi. Kani ka batang supaklate wat iki breu lada ki kran ni ka babaru teng namar bang mi hab jemut ngi pen sniu bai wat daga taru. Kata hari ke jinglong breu mde banga ben ino wat ila deru ngalong gom ta. Fi balai ngapen i gom ta. Namar ka don ji de baga jinget ngin hab ban le bha ya ga jinget. Amen. Fi tongan ya chuchu. Fi kan mau na em gani ga wai. Kapaki sinran la ni ki apostol ki jong Jisu. Ki kran bhai gani finda pulia tongan de pulia naga gospel ke jong Lukas. Priet ban nga naga gospel ke jong Lukas. Kalau nang ka bakhan nyau ka dekat ka besan ter ngan pulia. Ngan puli gani ka kwa fin sha skor nga ka don ji dai ka ba best bahang ni ba gani ga ji hikai ka bang hikai ni ga janmit ka bible ko ongkom ni ga gospel jo Lukas kal nang ba khan nyau ka dekat ga besan ka ongkom ni ti kita ki apostol ki ong hau try kamut kita ki sinran ki ong hau try Jesu to pen roi ye ga jinget jongi pen bot bat nga ong tu pen roi ye ga jinget jongi dekat ban reu blai Jisu jubab kom ni wang utrai te ulang la fi don ge jinget kat iwe isembai terso pila ban ong yu ding dembor long me bela rat no bat bela tung ha ge duriau te unda ko ngo ifi kani kadai ka papi hap man duai man lagasngi kani pitep kadai ga jing duai kadai ga jing kerpat kadai ga prayer request ki haba ki yad baru Jisu ki yo i gani gawai beplang ni Jisu tu du baklanjing et shisha ule ki kamba bat ule ki kampla ube ki so du pen kia ki bepang wat ki bayap ru ki mipan bat u bana klan shisha ga jingen ki ong try pen roi lem mi gani ga jingi ngangai fi ru fi kwa kita amen hang ni haba kren ni ga jing roi jo ga jinget ngam kren ye ga jing roi jo ga jinget ha ga rukom jo ga quantity ngai fiskau thoi kata khatin mut agar kom jong jing bon henry ka kran ia ka quality jong jing aku afin pendrung i kata ka don jong pi ia kan ngasit kran bagi parlong ban fiskau thoi ga jing ngasit ong haba ublai ukran ga jing kam da day ba pinda pen roi hadu utau put ba fin sayo kem ia kata ka jing pen khia ba fi kwa lani kata ka kamba ka ba fi kwa hoat ka don jing day apa fi emma ga jing emma lagasi dai ban roi ga jing kata ga jing kwa jong play roi ngam kran ye kan ga jing roi ha gru kom juga jing bon ngasit ong i parlok kum ne begin singau tho lada fi dan ni jing pang shit met try fi dan kam jing e iba kom no ba fi ni open kya iba kan no try ba kilo lada fi pang da we ba ga jing pang ka bala kham nguma ka bala ipen mahalut baro fi dan kam kan no ka jing e ga ba 10 kilo try hakar kom jong jing bon ngapni nrai kam dei gata ngam kren ni gata nga kren bangi dei bandon ye ga jinget ye ga jinget jong blai the god kind of faith ka jinget ka bawan no blai but hang ni ngas ngau tanat yu Jisu ha ga jing si sha ngala puli la slam bai gani nama ye gani ka bentang ngala kren wat siwe gi jakaro haka por banga puli gani nga meditate aga wege step hieng ngam da ngau tenat aga jing sisai ga jing jubab jong Jisu namar haba kila duai ga badai dia kila ong try pen roisi gani ga jing jingi ngarong la duai dia gata rei u Jisu uklam ong oh hikwa bagan roi wan dengan bukti ba fin roi uklam le ong ta pen ban u yathu ini sembai terso wang la da fidan ni jinget ka di sembai terso ong yu deng long balarat bat bantung duriau unda ko ngo ngas ngau thui kata hagawai ke singa kuran kumta ke jing meditate junga ngong atrai ngas ngau thu te baladang adan i jingai kat isembai terso tekan long de udan we parlok junga nge praktis gini ubo yu kulam wang kulam long balarat ki stay baka klam long vi kani ke jingan u Jisu u jubab akan ni rukam uang lada fi dan i jingai kat isembai terso fin ong yu nu deng long balarat na unda ko ngo ngaripit ikatan mga ko apinyo fitip ke ai kita ngangan ang mutrai u Jisu u klam jubab ye gani ga jing duai ga jing gerpat jing senran penban u jubab hagawai ga singa yo kam ye gani ga jing hikai i u Jisu u de ubas ngau tenat palat ban keren sepang sembai terso finda puli naga gospel Matius nang bakhat lai u hikai sepang ka hima ki beneng
But apa uhikai sipang kahima kibneng uang kahima kibneng kalong kom isembai terso iba kamrit na kisembai baro rela da thung la fi penhap ke kendau in sun but in the sun untu terso un kam krau ban ki wepat ki jor un da kelalong deng hadu bagi da mitnat hadu bagi sembeneng kinwan ban re tengen ka ongum ta pi ujisu uklam ong ba kahima jong blai kade usembai terso uklam ongum ta uang kalong kum Kadang ke perang ta. Uklam ang baga himajong blay kadai usembay terso uang kalong ko mi sembay terso. Balay Ukraine gani. Ngan sa ngau tu agaway gasngi. Pleng alap agaway gad Bible gaba nagashitish ki nong Rome gal nong gaba ar sa puli. Bau blay uang kum ni. Apostle Paul uthoy gato. Bar uang kum ni. Uang ba haway pa way la sam yaga jing tau jang jing ngat. Amen. To everyone was given a measure of faith. Ngana yo ay kato nga sa ngau tu plan kadai gum ni. Ka jingat kadai gum ni. Kam dai ka ba pisula ban nget kadai ka ba bulay uda ay. Lada fila priang yu try Jisu. Wat ong bang asu priang himanga. Wat ong kum ta. Udah ublay upa penlong ye fi uai ye ka jingla apo jong pi uai ya itu sembah terso jong ka jinget ba fin la ban priang yu try Jisu. Tang ba uklam kwa ba fin ju sa hang tu ukwa ba fin improve ye ka quality jong ka jinget. Fi ha uai pa uai la sam ye ka jing tau jong ka jinget ang ka Bible. But kani kamot kadan hapiru hangaru abaro agi bla priang yu try Jisu. Tang ba file akum no da fitung terso. Da fitung jing tong. Fi haban ay malagas ngi gaday na fi haban da sarab ha check bawa di ka kendawru ya ka tangan ng kren check bawa ya ka download jang fi itu isembay terso la fi ay malagas ngi daga ay fitem daga jing duwai daga pa fi shang ka ktin jang play ba fi dan ka ni ka environment ka bagom ka ni ka bangi kan teo ya ka kerteng ka jang try Jisu. But fin dan hangta fin la ba pleng suki ini isembay terso iklalong terso but iklalong ubakam crown na ki jor baro hagawai gesngilay udah kelalong deng ngada lingo yu terso sa Israel ba ukaladeng but ukalalong deng but ka Bible lay kay to baki sembenang giwan ben ret ngan po kitlat fitep kamot yu ta kamut mangaban mafia bangi don ni gini gajingan dangi le bhai kani ga quality jong gajingan pitip na si bon ba ki men sem ki ba kodor kin sawan ban ret ngan na gajingem jong pi fin long ga jingker khu iki gidan na preng ga jingpang fin long ga jingpen kha iki fin na preng kin dan na preng ga jingele kin dawan wat ipi pin la bani rap iki amen baru Jisu kran ni gata ngasit samrkero igani gawai ngamte fin the Bible fisit sngautu na mi gane ngache samrke Jisu uchet kuran ben mai gisenran uchet nombai fi gibam biang gejingai fi gibar red gejingai bo syukum taben bang asngausen ai wadu Petros ngali Petros ngada asngausen ai fiken mau ka por Jisu ya lorom te Petros ru ang trying aku ayat but ang Jisu wan yat but udayat shisha Rai daulayat katu kat ni senjam uhap no sepa bad uhap sepa uang yarap ngelajan ngam jelop bau Jisu fitem uang ame berit kejingan ngat ngong hajing sisa ulah kraufi ulah ayat katu kat ni senjam ta to ayat menu bala benia tang ar step ru holorom ulah trim hajing sisa kejingan Rai Jisu tu ambe mete kale sya engangan bu ta ketin maaf yang ala da fis ngotot ro Metem ler, baru uang mekum ta. Kat bang alap pat vitem. Iki way par ki brio ki bam da day tan ki jiu. Ki bam day na ka thop ka jong blay ngan ong kum ta. Ki bday ki ki nong kanan ki nong Samaria ba kum ta ter ki gentile lani ki gentle. Wadi ki tu par ngayu ya ro ba Jisu. Udah ya ro sisa. Ya ka tu nong kanan ru ka berani tu ka kon ke bapang bau Jisu ka kale akhmat jo Jisu ka ang try pen khia si ni ka kon janga Jisu ukuran ka tu. Wang mdai ban ai ni ka bam fi kan mau. Ya kisau ani ngadas ngau tieng ya tu bar hajing sisam katu kanang ban juba bar ko ki bam buat naga bahab ru kisau but Jisu ang ani ka bakrau ka jingan jompa but itu centurion itu rang ba sispa uturu apa kendo Jisu ukwa ba Jisu un pen khia itu ki sipai ki jong umon to but uturu ang try shuang ngate ba lakhia uang wow kakak ni kejingan yang kelam syambat gini kisan ranjang haru.
Wi ngalingo ikata kini gidi gisenran gi bamler. Dengan orang ifi balai ngak bo ikata kentian bamler. Nama dan na preng jengiru fi yamot kum tahi laga jong ge jingem. Fi na pet ingi gi bayang nang ni fi yang kita itu ge jingat telakut. Ngiting imla. Ngiting imler. Ngan sepeni fi piler. Ngan sepeni. Fi hang ni u Jisu. Uang gini gisenran uang bai sini film le. Tambah undalet cewek pat usit ombek ngai ke jingat, ngai ke tu ke jingat. Fitep ke mud iu kata. U Jisu haba u yat serum seneng, u bet fidan jingat ne. Cek bai la ke jong ke jingat ba fiat men la ke ski. Lada u Jisu wan sibet, u lap na em ba fidan iu ke jingat. Ke jingat kedai ke ba u blai ubo aki kemat jongo. Kat sebau ya fi pangru tak biang hi, da fi shat fi klein ru ke biang hi. Da fi dan ka jing roi na ka jing dok, fi dan ha ka problem na fi sok ne. Fi dan hai ru habau Jisu hi wan upet fi dan jing ngat ne. Na tak dang ko fin lep hai ke jing ngat. Amen. To nang ta susu ngan peni fi ke ni ka wai plate ban ngan ka gospel jong Lukas. Kal nong ka ba arfuar kedekat ke ba laifuar. Gospel jong Lukas ka lenong ke ba arfuar kedekat ke ba laifuar. Kene ke dei ke tu bo Jisu ye thok lupa yo Petrus bon salen no you. Amen. Fikin mau na emi kata. Tong ini perta amen. Hang dia ke Bible ke ye thok kum ni. Bo Jisu u ye thok lupa yo Petrus men salen yang alai sen. Mo Petrus ula ko pelan. Ngan itu ifi lada fidan kanu ke jingmut ke ba shisha. Bafin le ai nak mentau try kombo Petrus uang try la daki wei gilen ngot ngam len. La daki wei kim it shu ngot ngan it ben. La daki ni pet yap ngot ngan yap lang ban me. Ba Ukraine be kum ta pitem em la da fidan kum kata ke jingmut ke dai ba tambah expect pindan jingile. Pindan jingile ngan sepeni fi Jisu le kum ne. Bat u Jisu duai hang ni bat Ukraine ngamut banok. Finda pulih ni ka ong ula utrai ula ong ko Simon na kami usat tan ula pano yepi. Ye ka ban yo tai yepi kom yo ko. Henry ngala duai ba nagabenta jong me baga jinget jong me kanem dono. Ngwa fin penbot ban nga ong ko Simon usat tan ula pan yepi. Bantai no. Kumbatai yo ko. Henry ngala duai baga jinget jong me kanam dono. Fi ina mi kini. Lada fi dan hagani ke jinget ke jongi ke bangi priang yu try Jisu. Bangi dan ye ke donot bangin bot yu try Jisu ke jingem. Lada fi dan lele ki promises fi dan ki jingkular fi dan kini ki vows semua dak pareng ki ong try ngan lek kom ta pet ye kini ke jing doai ke jong Jisu Christ. Hang ni Petrus udah ubakop uklam tip hiro bun salen ba udah len shisha. Nganget daga donut baro hi kwa benem len kata kata jingem jongi denem pida e chi shy you try denem wala dangi bakla kat nuru ngi e you try denem uniru da e chi sha rengas ngau tenat pla de ni jingkran jong Jisu hang niu Jisu ang Simon usaitan ulawan pan nanga pechni la dangi de gi khon gi jong blai usaitan umlang ban one direct ngi wa ban pan sanu try Jisu amen mangidani ka snam jong try Jisu Bat kabaja ke jingem jonga bat fi kanem ja latang ka bau try usha. Amen. Bat hang ni uang kumni Simon me ko pelat. Melako pelat na takada usaitan uklam lech giwe uwan tang hamei. Bat uang ngan tai me ngan kum to sift you like a wheat ka ong kum ta ka Bible pareng. Bat u Jisu hang ni uang rai ngala duai. Katake ngi bang sobang. Dan kibriyo ki bafo nga ki ong ku apalat bi pastor te in bukti in the duai mangi kim hun. Yung ku ay pastor. Namar ba ngi mangi it lo di pastor. Ngi ga anointing, ngi ga jimpen sle. Ngi ku benda duai pastor te ban kya ba i. Bi watangi pastor ro kata-kata ngilangin. Kanu tam la daw Jisu duai. But hang niu Jisu duai Petrus yu Simon. Bangas ngau tenat yang ni ga jing duai jong Jisu ban ngas ngau dom ru jo po. Ngana mo unduai kum ni unang Simon usatan ulawan pan nangaya me bangan ba unte me henry ngala duai ba unam laban te ngana mo unong kum ta henry hang ni wang ngala duai baga jinget jong me kanam hap no hi haki kmat jong play kadang biang la da fisha dan nak pleng ga jingele tangba what hap na ga jinget
Amen. Fida don mentah ka nono ka kap. Fida na ka jingpang, fida na ka jingele, ka jingdok, fida ka jingpat, jingpra, fida na ka addiction. Kad ka ba ka nono ka kap ka ba fidan. Tangi ka ni ka way u Jisu duai. Bala na pilat nya pi mlat na ka tu ka jingele ro. Wat nam hap na ka jingai. Amen. Bar ngas ngau dom nga try, balai te memang satan wat ko mi Petrus bapli kan rat. Hendrai wong ngan duai ba unam hap na ka jingai. Maka jingat kari ba crowd pala di khmat jong play. Lada ka crowd di khmat jong play balai fem sem serious kata. Amen. Finda kan mau Apostle Paul sapuli ngaskan mau kan san menta. Shithi Apostle Paul si nang Filipi kal nang baningkong. Sapuli na do khat ka ba arfau ter. Ka shithi jong Apostle Paul si Filipi kal nang baningkong fi kan mau Apostle Paul du breu ba crowd palat Apostle Paul. Haga jingyu i jangale ulade next to Jesus. But ukraw palat vitem uniu de ubas ngau tho palat u blai. U tho ye Bible palat 1/3 na ka Bible. But uniu de ubas ngau tho ye ka jingat palat baneno inuro. But haga wei ka ski ong adan apreng jaga jingling a jaga jing pisa jaga donon. Namang adan ikini ki artli ki jing kwa ka jingem pitep ki kita. Ka wei ka de bu ong akwa ban yap no but ban let no sebenang bangan long bo try Jesus. Kibreo ki ba ichi siya utray pun sin ki kwa kumtahi. Bar ka ba arpat uang ray kadon pa ka jingkwa bangan syong begini. Bar uang alay duay ho try. Un ayang kanu ka jubab try ulit ban duay. Uang try ngan le kumno mga lakwa palat ban yap no ban wan no sebeneng. Henray uang ya kani ka kentien uang henray ngalas ngau scam ya kani. Bau try uang inga bangadai ban syong sa shwa ga kendau nakabenta jang kini ki Kristan namar balai vitep uang nakabenta ka jing roy jang ka jing ngat hadu ka tau blai kalong tiu blai bun sim no Apostle Paul kalong te kilaya it palat tiu Jesus Christ baru Apostle Paul kalong henrai balai pat u Jesus uklam khat no Apostle Paul ban let vitep balai u isen ai yang apa dia fi Uisin ay gitu ki breu ki beranda tu kepor. Uisin ay ki wang metang suan memeki ni ki lakot. Nama ka jingkwa junga kolong bikin roy ha ka jingai. Nak kadau syang suan dak la de kepor ngan sakot. Fi ka jingai ka jing roy jing ka jingai ka de ba kraw palat ki khmat ki jong play. Kata kadang datang ke introduction ngan penifi gini ki jing shisha kat tu kat ni. Kat bo umen sem ko yu yalam. La da fi to ai kin dot bok ru kalong hi. Katu kat ni teligi jing shisha ki pihak ban tip ki badan jingdai bat gani ga jingat. Kham tam lei la da fidan ha ga khap ka ba e plat jing ga jingem ngatip amdan we bre ro bamdan problem. La no we are le se. Henry kham bon hi ngi sham jing e ga jingem. Na ta ka daw la dang inang ban le bhai gani ga jingat pen yo i ba pleng kam da lei gani ga jing sham jing e jing ga jingem ma ka dang ka plan ka ba crow na shalendat ga jingem jangi amen ngan ai fi gani go ga point ga jing shisha ga bening kong ba ga jingat ka pen sngo bha yo blai pulia na ka shish ki Hebrew ka long ga ba khat wei ka da khat ka ba henrio klem ga jingat amla ban pen sngo bha yo blai nganda pulie naga Bible shiti shigi Hebrew kalnang kaba khatway kada khat kaba nriu ko ongkum ni henrai klem ga jinget amla ban pin sngo bayu blay nama ka day uta buan jan jong blay ban nget bu dan bat ulong uba ainong ye kita ki bawat yu pengan pulis sekendiat ya kani aku afin chaskor utau blay u ainong ya no ye kita ki bawat yu ka klem ong u ainong i ki ba sham yu u ainong i ki bawat yu ngan ai men se me fi gata da fi skau tu ne fi skau tu you play da fi sham ne fi sham you play what you play kadan ka nong ka ba crowd amen to pe hang ni wong kum ni wong klam ka jing e bim la ban pen so ba you play ka ni ka jing dai jang ka jing em namang ye dai hang ni mang idan ki parlok para banget ngidan ki hayeng ki men ki para ki kimi ki pa ki bayeng sigi office ngidan ki colleagues ki jongi ki jaka try wat ki jaka puling ngidan igini ki classmates ki jongi ngidan ka ji dai be ki bre wat ba ki bre bangi mitoro ngi yating ko kam ka denam fi pen haba ngidan ka ni ka ji dai ba ki bre la da ka dai le ba fidan aga relationship ngan kran ki na samla la fidan samla la da fitip begitu ke samla jong fi la ni tu samla jong fi
Pitip bagadan ke air ke bau sengau tenan, ke ke bapin sengau bahai u bat bau kumen, kasuk palat bat lada udam ru fitang sule kata kalabiang. Kasuk palat. Kidan ki parlok jonga, ki batip ke jinglong jonga. Ki sedle gani kitip ngang ada ubrio ubar sengau tenat pala de ke bam. I love food. Ngada sengau bang palat, ya gani ke bam ke beda bang de ngada enjoy sisa. Ngai itu ifi ngah abang abam ke bam dia bang subam kum tu ba subam taman kedang ke bam yang ngam tip ngadon kam deliverance ne boleh ke bam yang kalong kum ni kalak pen off mood kensan le ni kalak pen long good mood kensan dan kalak tangan dam don jing bam yeng ki joy me pa kalak dap tip lupa ba mlong undawan unie ti ul sabitar jibet nrai la rapor bangadang dom breu ngatang si ge jing ta ba bang aja alur ge jing dom ra kita ngi parlok jeng lagi batip ya kita, bat ngan kita pendoming ngan dan nunu ke por ke bangas ngau jenjar ngi so off mood, kisuan ramir ke bam ke bang ngala change. Fi kasuk palat lada fitip ya ke jing dai bat kibriu hangno ki kimen bar hangno ki ngau ba ke denem. Fi ublai jong ngiru dai uba bure ya ke jing ngau ba jong u. Kasuk te bani dai ba ublai jong ngi. Kasuk palat ulah pen power gini uang malah rafi kuat pen sengau bah fi kuat pen biangi ke jing dai jong pi ban nga le bahai ke jinget nama ruang baklem ke jinget fi melaban pen sengau bah yo blai teng ngi long kum ni ya gini tengah si slok bagi ni kena sam lagi ba phone nga ki bah bagi addiction ngapa ngai tu kum ta ngabo si bo tau nga si nga dan iwe kena yang fi sarong pelat tengah map dengan klem sarong Blai tip ngai tu ada donut ke bang aku aban ya tu ke jing shisha baru bo blai ni oburam dan ba phone nga kisit kli bhai gini ki ang le omno kan ngapin sau si pala di blai ngalapan map ngalalat na ketu ke pop na tu ke jing syate ngalalat na ketu ke bang melin ke besniu ke jing melin ke besniu ngalalat tambah tangkat tu kan ni ngalahap yang bat mentang ngahap let pan mam yang dan ba phone ru wan orang dan ha office ru ki phone hajing syang ngam dak ham sngau tenan ha office ngam dak ham sngau tenan nama ka office gede jaga trikam rai mentala bonsen nga haban let sekali ban haban duai breu wai breu le phone nga wi tu i problem ka bajrong ong ba long em fi tu si bit men met wong balai mlong se mentang ong adan ha office wong ofi tre office ngan mo video store ngong ngam dai ngam ku ahiru ngong kum ta tak kena ni phone fitip ki ong kum no ki ong ni ngi pen sngau si pala di ublai ngapa ni dengan ni teng gimut ladang ila em khoi ti ublai ula sngau ba hoi ka dei dan kam tu long fi gi ba khoi na bo ublai jeng ulong ba khoi teng ladang ngim bakla kren ladang ngim bakla ka kam ka jam ngim bakla jimut berkat ka donut ngi biang lut ba gidon kis ngi bangi da sngau holy shisha mentak sngi te u it yang dan ke por fi bakla fi hap umnut shu taman plit ke Bible bro findagan mau 1 John 1:9 iwe city ke beningkong Yohanes kelnong ke beningkong ke dekat ke bekendai fikin mau itu ke bau Ukraine Yohanes uang kumne uang lada fi play ki pop how try ulang ubayai ne but ubahak ba un map ki pop jang fi un pen coach ru ye jing bam hok jang fi fikir mau gitu ngong itu ki kenang ngong ni kan ni kalau benda ye firu ngako afin pen ye day ye dia bat ye kan ni bat firu ngong ni filapan map nem ki ha on ni lapan map tengok ulah map nem ha on ulah map tek saka ipat kyong mso nut ban jeseng ro mso nut te ban duai ro tengok fin le akom no apa din ars ngi lai sngi Dalam ham im khoi bat fi sedang ban let pat di tu jing la im khoi le jong fitip ublai usngau si kata ukwa ba fin ngai apa ka Bible ko ang la fi plai ki pop umap balada ka day fi ba fin yat bat utrai fin hap ban fi de ban ken tat ye to jing pen ram road nama kan ni ka jing pen ram ka chong slam pelan Kacong slam pelat lah dangim sengau tu. Dai hang ni bau blai sengau pang. Orang fi lah dah fi. Don kajing dai bau blai fi dai ban tip. Ya galenti ke jong blai. Ban operate, ban function lagi ma jong blai. Haba fi pan map umap. Balada umap yang dah kajing et. Jong try. Mdai tu bang hok dah kajing le jong ah. Ngahok dah Jacob ke jong me. Blai fi ma jing tap ti kita ketin.
Blay jangi usngau ba ba filaban nget ngong kum ne kam kiu tu jinget kendian. Nama fidang shani abe itu jing im kot is ars ngi lais ngi. Belai fim kam kiu sekendiat ban kam nget. Kum no terangin sana ke jinget ladang im yat ke lenti juga jinget le. Amen. Na ta kadau. Fi ban kadan kene mo kadan ka por bagi brio ki ngau tu baklaru wa de ke jing pang ro. Ki ong ba le siu blay ngau ba ke jing im jangin na ta kadau ngi pang si pang gam de gum ta. Gam de gum ta. Wat apa deng juga jing pang ro fi not namban nget. Bau blay pun kiai fi. Apa deng juga jing le ka ba not chu ban ni to brio ro. Fi not na em ban ong ba nga try ngadang nget hi me. Apa deng juga ni ka kap ro. Kata ka pen ngau ba you blay. Amen. Na ta ka daw ngin le bhai gani. Ngan pani fi gani ko ga jing shisha. Ha por nga prepare gani kalong personal plan gani. Nga perkhat menen bro shi singa dua nga klam ki na ga kamera le jong. Hado bangala don sa ga jingking clear ru namar bangala khang op i ga kamera bat jing khang yet bat ai. Banga dua gani ga jiseng taksi. Menen met ru nga dua do shibije arbaje gum to nga klam yo thia. Menen step ru ga jo. But kadan ke jing le apo jonga nga kwa fin sha skor bhai gani nga kwa ru bani thu tamba kadan ke jing bam so kwa ru bani thu gani na makalong personal plan tinggal arai ban le khum ne ngani thu tang gatu ka ne ngana mi thu lot ngam pa ju khami thu gani wat gi ba it ba thon jonga ru wat a yeng ru ngam da kan mau ngani thu gani fi ka jing ne mdai tang ka ba fi la ban prin ngo bhai u play ka dei ka ba la ru ban rung ka don nu jompi Finda pulia naga kanika shiti shiki nong rom kalau nong ba shipau pulia bat nga ka shiti shiki nong rom kalau nong ba shipau pulia bat nga ka shiti shiki nong rom kalau nong ba shipau adu ka khat ka ba khan nyo ka bible ka ong kum ni kum tate ka ta ka jinget ka ja naga ba ngau bat naga ba ngau de ka ktien jong play pen bo dinga ong ka jinget ka ja daga ba ngau bat daga ba ngau ia ka ktien jong play. Fitep ka jinget ka ja it happens it comes ka ong Bible pareng. Lada dan na pleng jong fi ka ong fi mina fi ong bai ngam ler jinget kala ban ler lada finang ban tip igni. Ka ktien jong play ka wan rai ka jinget tamangan peni fi kam da dai ka ni ka ktien kam dai ka ni ka kot ka bangi ong ka kot ba. Ya ka ni ngadamat daga experience ya ka tanga ko ban itu. Ho ngin pule ka ktien jong play man. Yo afis ngau tu baklai ke ji kai junga fi ngau tu dang kenal la kai kelumar. Ngakwa fin pule lot ye gaktin jong play. Ngau tu nem ngau tu ru pule gaktin jong play. Amen. Tang ba kan ni ke jing pule gaktin jong play. Kam da dei ba ka tu ka bawan ra ye ke jinget. Ngas ngau tu da ke experience gini. Arsin ke ja ke jing im junga kata. Arsin la kham slam. Yo kala palat prasnem ye. Prasnem menchua. Arsin ngayo ngau ia ka ktien jong play ia ka sur jong play arsin ngani tu ifi bat ka penla yang aban nget hagawai ka singi ngadang yar naga kali banga wan try na office banga yan ngakit lai plakot kunto banga yan kadon shoi ka jingja ka bas ngau samrke tamanga sayo ngau ba ka sur jong play ngani tu shoi ka ta udon wai brio ba rang ba ba kulinga uang baba filawan kelas na ngalas ngodom mangala tre office upe ini durkmat jonga baby face tharai uang filawan kelas na ngong of you want tuition ngala kiu jimbitar ne ngong ngala tre ha kene tang ba kum ta he uyat no ban ngang ngap earphone na mga shit pen million ye kata ngada ya ngap ki worship songs banga perkhat you play banga perkhat ye ni ka jing em nga perkhat you play Hadu ki perlok yang aki ong filami nyuli klam dai por fila berkat belat. Bat nga berkat you play. Bat abang nga berkat you play kata kasinga da yo ngau ya sur jong play. Bat abang yo ngau ya sur jong play. Karung kum nore hang ne po. Haka wai ka sngi. Ngadan preng ka jing le ka ba em ha. Katapat ka dai men step ngadang let tray kata. Katu mengai tu mentan ka dai ngalawan try kani gawai ga jingja ka dai performance step ngadang song itu gi maxi cap gitu gi basau ki kaliret gitu ngadang song hang tu ba ngak habrep ngadang ya gitu ga polo ga golfling situ ngak habrep ngak try mi i gini ga jingle jo ga jingem junga nga e chi shai me ta ngam la chu na gni ba ngas ngau si palat dei ga ta ba ngam kwa ban reveal than
let's say la dangai kendo efficient ngala ban itu nang ni bakila ai YouTube lele tengah nam itu baga sane de ki post nam haga ta sinyo try me i ni jingi le jonga but me yo ipat banga i te tamangam la man pes ngobhai me haga ta ka por vitep sukum nora ngayo sngo ye ka sur jong play ka barung bay hang ni ngana mi thu if you ong kum no maka dan ke ji dai ba ke ji le jonga but abang ngayo sngo ye ka sur jong play artling a realize ka wai ke dai ka ni baka donut jong brio ka dan score bar ka baar ka dai ba bo play ukran mdan jing artatin ye ki tating ada lan na do ka kasni nga sa ngau tu ngong balai ke Jisu Ukraine gitu ki balang apa ke kitab jin pau fi kan mau gitu ki nyau teli ki balang ba man kat bu dap Ukraine usneng ru kata u yaro kata u mai ru kata warning ru kata Ukraine gitu u yaro ru kata but unda Ukraine gitu fi kan mau man kat bu dap Ukraine u ong be ye ke wei ke tien ye ke statement u ong be to ai u dan ke skor man ngau ton ngau fi kan mau kata Ukraine be hadu nyau sen ni kata ngong balai ke ni ong kata balai ngim dan skor si penbanu Jisu kelam keren ni kena skor ke bukan jadok. Hak tu kesingas ngau tu. Hoi mendai bunga orang mangini otno ini skor. Ngidan kami kini namar fi ngap yang ngiru dia ke skor dene. Ngidan kami kini mendai bangim dan kam. Henrai ngas ngau tu ye gawai. Bahkan darung ke ketin jong belai apa. Ke kelam rung nang ni. Ke rung hang ni. Bahkan darung hang ni tip ke klek lang ke jingsuk bat ke jingkman bat ke klek bat ke jing pelat sendan. Daya kata ke bang aku apa fini mat lut bro. Ngam ya tu ang ni ban peni bang ang adi ubro ba special mau boleh ukuran tayang em. Yo ada na pleasure feel lagi ba kham su tu shu kata. But kani ka khtien ke jong play ngane tu ifi nga puli na ka khtien jong play nga i baki ang ka sur jong play ka long kum kita ki shad ki babon ba ko perthat gum lele ka fina play ki end time event lay ka ang bau Jisu un kren da ka wat lam na khtien jong ngadas ngomai kata ha ka por bu kren nga ki klemi kita. Kalong jam jai, kalong soft. Dai hang ni ngasas ngau tu iki brio ki baong bangi arta tin ke jing kran jong blai. Lada fi arta tin uklam kran. Namar unda kran u blai ka jing arta tin ka ken ria charot. Bukan undai tambah ka ken ria kadap pendap i fi da ka jing sok bat fi da lat sendan war. Naka tu ka jing ele. Tang mangan ong lada fi pendap ila dia da ka tin jong blai kampun kan kam sok u blai bon kran. U blai le fitem wat mentaru ukran. Dan na preng jongi ki baklam dap bahag ni. Ba dan na preng jongi kena samlang ase kran ni ngong what ya ngap palat iki jing rai pertai. Nama ka block iki ni ka score ka bagan jam sem. What ya pet palat iki tu ki film pertai. Nama mdai ba ong balong pop nama ong ka pop len nai pa de kran ni ki jing pet ba ki jing paham ba ki jing di gran ji dai ba ka tu ki jing pam nget. But nai pet iki tam dai ba filong pop. Nama ba u play Ukraine yang ngaba di fi man la ka sngi ta ba fi mi ngau. Haka jing si shafi te piyam man lagas ngi fi kendo jing pi kuslai man lagas ngi fi kendo jing u play u kwat man pelat mendai buang ngai tenat bi te jenjar u kwat pelat ban ukran ban unda kran u kwat bakan darung hang ni makan darung hang ni kalat be war na ta ka daw pendap ila dia de tin jong blai fin kam yo ngau hang tu kan bang ong fi ngas ngap de gi earphone bang perkat bang u blai ngakan mawi gitu ke sti jong apostle Paul ji nong kolosai la dang baklabu ong to fin ya mot brai kita gi besi jerong blai fin kam perkat di gatai nai pat perkat itu samla nai pat perkat itu boyfriend ni girlfriend jong pi nai perkat iki tu gi kon nai perkat tan vitep wat iki kon ki ktiru nama gini ki me ki pagi ba phone ki ong ba bangi ku slide palat bagi 1 minute bat kum ta ter bat bagi ngam vitep na em wat iki turu u blai modan pelat ukuran ye fi tambah fi mi osngau nak kata daw ka jingen dai ka wan da ka ba fi osngau ki tin jong blai ngan sa osngau ngan sa tu khana bat way theologian ngamar ngaling ngam pas theology ngam tip tang silan ke theology ru ngam tip gumno ngayo keren hang ni ngam pas theology but ngai keren ba weu brio u hikai ngai kini ngong pleng ke dei shisha wang ke tin jo blai fina pleda ke greek ka long artli ke wei ke dei ke logos ke wei ke dei ke rema ke logos ke dei ke written word ke bomot ke ba fisu pule be gumne kata ke rema pa ke dei ke ba spoken word ke ba blai udah keren ke don em ke por ke ba fina play bible u blai udah kenti ane la dam padon ngum kata ngako afin kampule weu brio jong play wong gumne kikli u na mau di bakrau pelan udan si USA kikli yang me yo ikini ki insights kat ni ki bakrau me pule bible kumno wang kumno vitem wang nga pule bible hadu nganda yo snow ya ktin joblay
Hadu kan dah kenti. Lada ka kenti no atang po si kenta wa ngalahon. Dan ngamyo si kenta ngapuli hadu san kenta. Hadu bagana kenti. Ngasuang biang ba fisyong hayeng ngi batray tumlong. Tamangan ni tu ifi kadai shisha. Kan ni ka ba fi puli ka khtien ka jong play. Balai fi puli ka khtien ka jong play. Da kan ni ka jing anglut wa chu puli ka mo puli ka khubor ong man ka ba puli ong try kreninga. Hapo do anut ngani ka ai fi kita. Ong try kreninga. Try kreninga. Bar ka puli gen bar ong try kreninga. Kreninga le kum ta. Da fi ya chrum seneng sngap mi worship song. Ya ong try kreninga. On krenu play. Unda krenu play fi da ngau tenat ro. Kidan gibre ki ong ngim ngau thu ngas ngau play u ya lam kum ta ne. Ta ka dei ngam ong bang ngirung ngis ngau thu lot. Kiwan ye thu iki pastor ba iki counselors ki ong ngas ngau kum play u ong kum ta. Tika day na tika day fi ban wat ika counseling ika device na gibriu gi jong play ka day rengan ong fi kat badang arta tien hi pet yo kam day ka tin jong play na mga tikna ka unda kuranu play ka ni ka jinget ka ke shot jrong na taka daw ngong fi ka ni ka jing shi sha jo ka jinget la da dan na plan so fi ki be kan do jing pelat u play u kwa ban pelat wat mentaro tamba u kwa pelat ba fin play ka to ka score ka ba kan jam sim ka badan hang ni mau na krenu play mdan kam pastor maaf inga biang mi pastor mdan hang ni shisha mdan kam ye nui noru mdai mga kren pen ngidan kami ki tamba unda krenu play kaper tada ngo ngadan ka jingele ngani tu na emi gani bat ngada lat shisha na ta ka jingele amen ngan ai fis kani ka way ka benta kani ka point ka ba kani ru kani ka banga kham sngow tanat habang le is lock brio plebar nga na ka shiti ka ba ar show Timothy ka shiti ka ba ar show Timothy kal nang ka bening kong ka dekat ka ba khadar nga kwa fin play ka bible jong fi filaban tho ngan puli ka tin jong play nga ai kerteng kum ni ye kani ka heading lani ye kani ka sub point la da fi tho nga ai kerteng kum ni baga jinget ka don how Jesus Christ. Amen. Ka jinget ka don how Jesus Christ. Ka jinget kam dai ka ba fisunget iya ka topik ayura. Ka don how Jesus Christ ngan puli fi na ka shiti ka ba ar so Timothy kalau nang bening kong dekat ka bakhat ar ka ong kumni namar ka ni ka daw nga syaru ye kini ki aka penban ngam sngaw le ran namar ngala itu yauta hau bangalanget ban ngada nget skamba ulong ubala banda ya kata ka bangala IT hau hamar kata ka sngi ngaku afin penbot ye kini ong ngala itu yauta hau bangalanget fide ban itu de uba finget daya gani kan bangadang wan men hagani arta yo menta ngadan office ki phone ki breu kan san unknown number ki video ba ivan ngo hot ki ogadan gani ga yeng hang ne kata ka dong so ba wan fi lat ne em ngam lat na mangadan bible study mo yong ka digas ni Wednesday tamay ong dalong ti so ba pelat kanang kadan ni ga yeng ka badan kam pelat e ga jing duai ki don pedeng jo ga jing stam ki mod le no shabar kirki kata ka jing let jengki ngong itai kong bo show ka phone ngan duai bat ganya kali bat ga duai ngo try ngan let ngan let na mga dan sa bible study mga ba Jason ngidan kita jingit clear sitai bingili ai jing kai man ga Wednesday ban ngo try ngan let ngan let henry ka dan ka jingkin tu po jong ka ong let na makin kani ka yeng ka dan kam tengok ong la ka dan kam ngan let ai ngai ga ktien u ai ga ne ublai bat abang let bat abang krani kani utu ba ubal arang ba palat san po snem pada banga bukti bat banga duai nga ai gini ktien udah jauh umat ban ngada yo skawi ke jing pesle ka batut na ka kti sha ka met ke jong u bat udah jauh umat ikni ya gani ka banga kwa ban keren hang ni wa pasal Paul ong fidei ban itu yauta hau ba pilangen ngasit keren ikni ngong kum ni ba si bon ba ki jinget kidan na ke jingem hagan ka pertai ngidan ki nyam sibon ngidan ka jing ngau tho yu blai sibon ngidan ki opinion lala ke jong ngidan ka jing ngau tho yu blai lala ke jong ngidan ki balang ru lala ke jong henry hau blai kita kim dan eiru but hang ni wabsal Paul ang lada fidan hang no ro pinget ye ka bakum no ro fidan ye ka jing ngau tho ka bakum no ro spang blai pida itu na em yuta Namar ka jinget ke bapim itu yo tau bapinget kadai ka jinget bit. Kadai ka jinget ke bayap. Ngai slok iwe teman, mdai teman ila kham rangba. Ila jan kot segi kerta joge jinglong teman. Imdai Kristan ngakrani gani.
ngai thoi inga fi ngau tho kum no yu blai bari ong ngas ngau tho kum ta bari ong nganget hi yu blai tamangam tep ude blai jong ki kristan une ubang nganget ngam tep ti ong nganget hi tamangam danget yu jisupan bari ong nganget mar ba baro te bat khar bat phareng ya mane yu ne blai bat nge dan ala ka jong ki jing so tho yu nganget tengah syukli inga ong lada finget hanglu ke nong rem jong fi bat fida itu shishan em yu tau finget bat hang tai sedang ban kap bayong ngam tip tengong kanu ke nong rem nama nganga itu yu Jesus Christ nganget yu Jesus Christ ngada itu ke nong rem gede ke tin ke jong play wala da kamdan ke tin jong play ru udah nu men sem ko ubasaki man lagasngi bangong fi itu ne em bari yong ngasih ngau dom begini. Fitang syukran sebagai jinget gipen mi beji itu iktian hana bagi ong kumta te. Mensyua hana ki ong kumta. Kat badang hana fimpat itu. Nak tak daw ngak peni bang anda peni iklam tre hiban priang. Tabang ong ngateng ada tikna bang ada itu yuniu bangalanget. Ngas ngau tenak dia kejingi kenduk jongai wei ubrio pe ngai kenduk ngan ya tu ye fi namar mde bang aku ban kelo ban serong ngai tu bahkan ya rap ye fi ba fin ngau tu ye gani kejingi kai jonga amen aku afin ya syaban ngai kenduk wei ubrio fi ngalengo udah ukasi uba start ba udah hang ni rikasi jongi hi udah ni go ke ministry mde ke jong u ke jong ke balong international hang ni rikasi jantia hangi rikasi jantia kam da paunam kata ke ministry tambah syabar ti kade ke berat ba kata bar ngai kendo we kesi hadu bangale kendo hadu arlaisen mangas ngau tenat udah ubah start pelat ngau tholo de ke bible bar udah dai shisha ubreu jong blai umde ubah store tambah ki dai ki breu ki jong blai ki badan kata ke ministry bangai kendo udah khasi ta ba ngai yo jing mut ngai yo jing start no tau breu hak bai dai ba kane fite u tu ye kata ke jing ja jong u wang fite nam ivan ngan itu ifi kini ko wei kenapa fin la ban le slok breu khambon ba firu fin yo ka jing kerku ba fin la ban kerku gi breu shibon tengok ong ke uang ayat ngai kendo i wei breu hang ni po ri khasi jantia udai umdai khasi udai pat ukenja hindu lani jain kum ta hing am dekan mau ba ubat umdai khasi tau breu bo ye kendo tau breu bai kendo ya uang ai kendo i udah breu ba start pa udan ni kerdan ke ba krau bar udan ani ba krau pelat ke kerdan uni udkhar ngan ong bai kumta uang ai kendo yo uang hana ngamde u kristan u ya tu itai ba ibangai kendo manga uang kumne uang let me ask you one question ukli utau hindu ukli itai ba uang kumne uang do you believe that Jesus is the son of God really hatu fida ngetsi shambo Jesus Christ ude ukonjo ublay hatu fida tikna bo Jesus Christ ude ukonjo ublay ukli utau dukhar tikli tai ba yang ai ong subut ukli fi fin ong kum do ngong hot atang apa step jubab oh yes he is the son of God yang fin let jubab kum ta fila do you tu ngong balai yang fitem ngai jubab kum no uang nang jubab kum ni tau ba tu khasi uang shobangan jubab ye fi ye kata ke jingkli sya yang angan kli kelai fi kata ke jingkli ukli kelai tau brio uang kum ni uang shobangan jubab bu Jesus Christ udain em ukon jo blai jubab sangai ye kini ke jingkli uang ya tu yang api mut ayu haba fi ong blai fi ngau tu ayu chpang blai define God. Who is God according to you? Ublay try ubakum no fis ngau tu. Oh ta du karolas ngau bang. Uang mai oh tungan jubab na mo start do ta budan kerdan mo kraw. Ubatay sipang ublay yetu itai ba. Ubatay sipang ublay uang utaw du ublay. Itai ba yang oh subyang aklam ang bau jisu de kon jo ta. Uang hana yang itai ba yang parbo yetu sipang ublay. Ubas ngau kum ke kartun ayura ta ublay. Ngau kum ba pet kartun. Wang oyu tau jat blay tu jisum de kon. Ngan ya tu ya fi pa jeng yu long kom no yang. But ya tu chpang blay jeng ke Bible hallelujah. But they lay tu ya ke jing pa ke jing crow ke jong blay. They hang ta ba ke don ke jing ta yu ta Hindu. But they hang ta ong ya utakan u jisu de kon. Vi ki breu ki skau tu lala ke jong de blay. Ngayo jing start ni tai ba ngangai upani kendo blai ngai ta ngayo jing start ni tai ba plan ngan de slok breu ngan le kum ne ngi dai ban itu yau ta ubangi denget ngakwa ban clear fi itu na em ban ngan spin fi kum no fin itu
ngan peni fi hang ni wong kum ni wang ala itu yu tau bangala nget itu kum no mangan ya sakata ka jing kai menta kum no thrive ni itu wang ala itu yu ta balong kum no thrive ta hang ni ko ong kum ni wang ada nget scam ba ulang ubala banda ya kata ka bangala IT hu hamar kata kesngi uta ka yu de blai jungi dai ka taru ka peniam tu breu hatu ka yeng ka bangale ban duai bo pang ngong fi tem nem u blai jangi u la bandai gani ga jingim jang fi la da fi IT ha kata gasngi dan fleng jang fi ki bambar IT u trying ko afin IT u try la da fi la IT u trying ko afin kam IT sho na ma fi dan ke jingele ki ba ke jingim la da fi de ki me ki pa ki ba kusla ki kon ba life him IT menta ha kan ni gasngi da fi IT menta u la baniada fi kusla pangga kamai gaji IT ya kata utrai ula ban taulenti fi dan ga jingpang IT ya ga jingpang ula ban perkia utau de blazing pi itu kumta ban ngam kwa fin su ang ba fi su ngai tang da ni ga jimut jiperkan mereka klem rung ha ni ga donut nama ga jing itu ya utrai jisu ga jing ngai ka bible ko ang ka dana ga donut ngan pen isu fin ma kala yat ke por ka jinget ke bible ko ang kadan ga do anut kam dan ga jimo jibrhan ngan pen ifi ga illustration kadan kan ga illustration pi ki brio jong blai si bon ba la krani kini yo fila jio sngauru aku afin sa scorpion ngala sngaw ka tu kan ngot ki brio jong blai ki ba ai kan ga illustration ka pen ya rap ban sngaw thoi kini ha kanu ga rukom pi tho kadan ga jingja ngam tep ga ga ba ja si shane ki supen wan kum ga illustration hang te po North America kran ne jingja ka ba don to breu ubale ston nga try fish ngau to bang bale ston ukop ba un jingi lani ba un yat halor jong utelai akal hu ba ketika kshat Niagara Falls kepada North America fitip bahai gitu kadi ba pauna ma pertai nang te no lom na siliang ukop ba un yat stage siliang te do telai kum tu baru angan yat bangan te no gini khmat blindfolded ngan yui ngan shoe balance tang da usit wangan yat nang te shate bat udah le shisai kata baro ki media ki wan ban ring baro ki pat ba ki le ban kimi yuta link ba ki social media ro ki pet bat uyat bat sedang ban yat latte ki khmat jong bat uyat bat la dau bakla un hap sepo watang ga mat yap jong urun nam lap sho bat uyat ba khat do ulat ujob baru kelam hap ba ujob shisha ba baro ki thap ktilot oh bravo ki thap ktilot baro bar uang kan sani gani gawai uang fi ngen em bangadang la bani sa si round oh ki shong shit oh bale memla mala de bla te first round mala yat biang nget rakti mano banget nganget memla bani oh la so bang ta uang to nganian tang ma fi rakti lot baro ngaku afin le gani gawai wan hang ni iwe po jongangan ra ipi banganian nama pinget te wan hang ni ngan bu ipi lorusit banganian but hang ta kita kiti su hap su jam jablos po fi kataken kadi ke bangakwa bangin smoto kadon te ketu bangi ong nginget hang ni haga jingsi shafi klam itu na takadaw fi shong shit ngi ong nget re takla de ke por bangi sham jing e ngi klam da shania pan pi ka jing itu ka de ka jing shania nga kwa fin penbot nga ong ka jing itu ka de ka jing shania pi ka faith is trust nilai kai si bon plat pang ka jing nrai ya ka ni ka wai ngi klam pat de ngau thu pha bala da phim shania ba ula banda fi klam pat ngai lot kadang dai tang ka mental agreement hang ni hijrong u blai u kwa ya nga ba de fi bangin ngam si ni ka donut ngam sini ka donut dia kena ka jing ya kena ka jing ke bafidan faith is trust nga ong ifi kena ka point ka dai kum ne ka jinget ka don how Jesus Christ ngan pen ifi ne gi senran pi kan mau nem gi senran kila ya yat kum to mo ba Jesus Christ kila bot ya u kum to ba kila bot ya Jesus Christ rom senang ula le si bon ki kamba ba ula le si bon ki kamba re ga wai ga sngi u Jesus shayap alor ga ding pna baga jing syayap ke jong Jesus lor kading pena kadai ka jing dom ye ki senran jong Jesus Christ kadai ka jing skausi kadai ka jing pat donut kadai ka jing bam skau tho shon le kom noro but nga skau tho da fi pule ga bible wat ka jing ngan ro ki ham no nama ki Petrus le ulej ban uangan lej biang le khwai biang bagi wai ru ki pat lot bagi klumar
Henry ango you play. Baga ski ka bala you Jisu mi pat. Amen. But ka Bible ko ang about Jisu mi pat. Finda puli ka Bible ka jinget jong ki senran ru ka mi pat. Hallelujah. Vi lada Jisu syayap ka jinget ru ka yap. Reda mi pat kia mi pat lang ka jinget. Balai. Nama ka jinget kam dai ka ba fisus ngau tho kom to. Kam dai ka idea. Rei ka dai u Jisu. Amen. Nata ka daw ban itu yo Jisu gadai ba via ban shania yo Jisu Christ. Shania ngaku afin shania. Ngaku afin shania. Fikin mau Isaiah. Isaiah ka lenong ba san pulai ba paunam tam ka tu ka lenong. Ba marsin sedang jong ka lenong kitab Isaiah san pulai. Wang kum ni te. Wang uai ubelanget ya ka ni ka jing pen benar jongi. Hallelujah. Dafi pulai ka fareng who has believed our report. Uai ubelanget ya ka ni ka report jongi. Lada dana preng jong fi ki badana preng jong ka report ka basniu. Fidana preng jong ka jingpang fidana preng jong ka jingele. Bar ka report hospital le singan ongom ta kadai ka basniu. Balai film kam nget ya ka ni ka bo Isaiah pertau ong balai mano ban nget ya ka ni ka jimpen benar jongi. Uai ubelanget. Haba keren hang tu Ukraine ya ka jing shania. Mano bala ban shania ya ka report ka jong blai ban ya ka report jong ka pertai. Mana bala ban shania ba uniu Jesus Christ ula ba shisha ye ga jing pang jongi udai u breu jong ga jing kuslai u batep ye ga jing skausi ang ga Bible da ga jing jam snam jong ula pen kya ingi fishania shisha na emang ta habanga ongi ga tam dei banga ong wat ye hospital shu naman ngang ronga dei bala le chibun sin hospital nga buram ye ga medical science gi doctor kinas ni don kam udai blai hiro nga ngai bu ajing start Henry kata kawan hadin pinot na ban nget ya gani ka report ka beneng bani kini ka report ka fiyo aga got kubor man lagas ni mat wan su pa jong coronaro hadin na bot pinot na man shani outrai mat wan sa manoro ngim lay ula banda ya kata ka fila IT ya kata ula banda Hakani ka janmit ngin siya duai IT thamai ya ka ai ka ba fikwa ka jingem IT fi ya ki kon IT ka jingpang ka met ka kamai ka ji kai fi dan kam IT minta ka met fini i ula banda ka jinget kedai ka jing shania ka jinget kedai ka jing shania ngan ong fi ko mga ong fi mena bahagani ka jingem ngidan ka jing dai ba gibril ngan repeat shon mario ka slam Bangidan ka jing day ba ublay. Bat ki breu ka long ba fini em da ka jing sngoto. Nga haban sngoto kini ki basan. Kini ki haban sngoto nga. Nga haban sngoto i may papa ki haban sngoto nga. Ha office ka mga try nga haban sngoto ki colleagues ki officers jonga ki haban sngoto nga. Bangi shuye em bangi telon na ka jing day ka relationship da ka bangi sngoto iwe. Henry ka ba day ba ublay finam sngoto. Kabasa ka distang ba fin shusania. Fin le akum no ha ba ka ja ka jing ja ka ba filangai fila pen biang lut na dong shidong. La biang te ka jing dai ba ublai re ka jing ja ka ba sngosi ka ja. Ngala duai sibon ki breo. Ha ka wai ka sien ngala mot banem duai shur mangala sngosi pala. Udan ku pa jeng parlok jonga. Udang klan ba tau ku pa. Itai mama ngakhat mama. Itai mama idang klan ma. Idan kumbalai san pulai senam ye. Idai nong yelap, bai le yelap si nong kendang. Bang ada sengau bang ita, ngisi itu kana na kapor si kapor. Bai dang klan ma, idi ba jrong ru. Ba klan. Ba da gawai kesngi isu pangken san. Ki kon ki ba it namang yelong parlok. Ki itu nga ki ang papa yo pangkansa. Ba ndala itu ta report mdan lat shu. Stangkat tu kani benai. Bangam sula pedang kata. Namari day nong yalam. Im day beri im kelumar. Ngalet yeng ngaduai ngai ktir ke jomplay bat abang bukti ngada yo sngawi ke jing pensle. Namang ngada yo sngawi ke jing pensle kambon ki kya. Henry abang yo sngawi ta ke jing pensle ta ke sing ngada ong bet mentati in kya bet. Itang sulet sumar in kya bet. Bat nganget kata ba ki kon ru ki lainget ikmeru inget utau itai mamaru inget. Bang ada nget bang ada ong bet ngada yo sngawi ke jing pensle ngada yo sngaw. Ba nga ong kumta bat nga lechi yeng ki phone men mir ki ong ila khlat ka jing pat jong ga donut jong ka bangam la shu ban batai fi bat nga shong aga kamera thia nga khang ong try
ngam tre shu ben duai ka jo ka jing jas ka wai udan wai ubrio ubagarta un nabil ku reshi la da fitip udu apologies bu kraw uyap aka par udang dantang live husau snam ban ngada sngo benut pelat ikata udu muslim fina puli ka kot ka jo ka da best pelat ka de ka best selling hak tu por utho igani ka kot ka bagarteng seeking Allah finding Jesus kumno bu what you Allah tamba ulap do jisu usiam yu jisu but hadu kat no baka ministry jong uga crowd ula pedang yu jisu kadan haka peak ka ministry jong u but upeni ki kot ukran haki YouTube but udan ka ministry ukran but si bon ba ki muslim ki kala kristan but si bon ru ki bakwa ban peniap no yu namar ba ula pen ki ya ketika pertai muslim but haka por ba udang let ban bamja haka wei ka event udang keren uang adan ka jingsu po kendia bar uang am labam ti uang an lepeni doktor lepeni utaru yo pang kata stomach cancer ka bala long aggressive marsen pentip ma hapo Facebook apa social media ngadapat je ka donut nama ki doktor ki om dan lan ki ong tang san benayu nem ndai sa kendai benai din jogata ban man laga sngi pen mi video ong ya duai si nga ya duai vitem ngada duai da ka donut barot mangala da iet ju namar balai kala don ka connection kasi don vi to connection bagi brio jo play bangala da dem ko siru hing bang duai man laga step on try balai de man pen kia uni udan naga peak mala say uni naga ni jaj ben rio muslim but uni yang uni arpo snam te kan kala dor kan ni ka pertai but ngada duai da ka donut barot ndrei ha wei ga sngi su pen tip kan san ba ula khlan live south nam ka jing pat jong dot nut jong ka bangam la so ban batai bang try ngam sngo tho de ma ngam sngo tho shisha in dei pang cancer pa pat dengi duai ikhya hadu mentai pa pai dangem ngam sngo tho you do play but ki brio to ka long ani adjust kat bala re baru play film la ban adjust finem sngo tho lo du play ngakwa ba fin pedang ni kata ketien la da fimot ban sngo tho lo di play penem sngo tho namara ka por ka ba fiong ngala sngo tho mentah ka to ka por upen kelumar senan di fi nganga sngo tho na ka jingkran ketien play ngala le kran ketien play kum to ngan lek sam oh play trace to ban ngala sngo tho utre kum no bar satu klam trace satu utre ban sngo tho bar ka por ngala sngo tho ngan yang ngaklam sngo tho so bar klam dan jing tre hiru u play jongi ha ka por ba fiong ngala sngo tho un pen kelumar fi aku afin sim positif kata ban ke relationship baru belajar ni Jesus Christ men sim akoi pin hap ban admit ba finem ngau tholot daga jimut jiberkat jafi pin hap ban shushania fin not ne ban shania apreng jo ketu ke kordet ba jafi nefin kelisa balai gini ke jayanga ladau it jenga te balai ngasha abuse lada uiet yang ate balai ga jakum ne barki phone barki ongkum ta lada uiet yang ate balai kum ne don wa ubriu le uba proof yang uang proof that there is a God, a good God uang kum ta bar ngad das ngau dom yu tau briu na mau larang ba uang proof yang uang balai bagatai ka flight ka basyong ki innocent people ma kita ki briu ki balui ka crash bar uklam penem bar uklam yada bar ki yap kat bai gini ki weipat ka don ka testimony ki bakrau ka boong ba la de ban yap tang ba klam yap ngam snop tu uang proof si proof hadu ngala proof si snam bar klam la sendan namar ngi persang ban lej ban snop tu ya ka system ke jong blai dak ni ka jimut jiberkat penem snop tu baru blai fin haban shushania lada fi kyaru shania da fi pangru shania lada fi yapru lada fi don ki ba et baton ki yap apreng ka jingbam sko tho so taru fin haban shania balada ki laj emru fi haban shania u blai da fi don hakan no ka kapru nga jubab kum tai we kena ngong ka Bible ko ong for God so love the world na ba u blai ula et kata ya ka bertai ba balai ba ule udah IT lau kun bula kamar wai kata ka de jing et jong blai ka klam ong ba blai u et jing i bar finam ya hab shu ga jing jar fin de pule ka gospel Yohanes kan riu kong ha u Jisu wang ha ka ni ka bertai pin yo tang ga jing jar tilada fi sham jar wat lengo nai persang ngau toru balai baru blai fin habban itu kumno try ngasania lo dame wat ladang ala kelumar kliru wat ladang am sngo tau suru la kanglot kalat baro nrai try ngan susania ba yame ngayo sngo ga anointing puli baranga ga siti ke jong Jacob
Kalau kau menikang ke Bible kau orang kemni ke dekat ke baar. Siti Jacob menikang baar. Ngan sepuluh wat dengan dia siti jong Petrus. Ke Bible kau orang tu pin nyau. Ia ke jing kemen sudah perabanget jonga. Apa pihap ke jing tenjuk bebonjat. Apa pitep berkata ke perang ia ke jing nget jong pi. Ke penlong ia ke jing Yasha. Ke jing jenjar. Ke perang ia ke jing nget jonga bejong pi. Ngalak jan kot ia ke jing kuran. Ngan polis ke wai. Siti Petrus ke peningkong. Kalau nong ru peningkong. Kedekat ke benriu ter kau angkum ni. Hakapa pias ngau kemen la mentah kendiat por la don kam la pen ngau si ye piru. Hagi ba bonjat ki jing tenjo. Kenang ba kata ke perang ye kata ke jing nget jong pi. Ka kam kordor ye ka siar ke bejatna. La perang ru ye ka haga ding. On yo shem ye ka haga jing yaro bat ke buram, bat ke jing long buram haga jing pen pau Jesus Christ. Amen. Kini ke jing jenjar finda polis tu syushui ke siti jong Jacob ngasau tenat pula dia kini filaju pulih kini kelonong ke baar siti Jacob ke dekat ke ba ngan pulih nado ke dekat ke ba santa tu dah ngopi ko para benget be it jonga hato ublai syem lajit ye kita ki baduk agani ke bertai ban long ki bariu spa aga jingat amen penbuat ban nga ong ublai lajit ye ki baduk aga bertai bakin riu spa aga jingat kani ka klam kran tangai ka pisah. Kani ka kran ba fi kendo jing ado ba fi ngau tau sho. Fidana ka addiction, fidana ka jing fidana ka jing pat jing pra ka jing pang jing sitom, kata ka ka jing dok jong ka jing em. Pi tip na em ba ki ne ke bangi yat mentah. Ka dai lot tang na ka wai ka dau. Ba blai u kwa palat ba ka jing ngat jong ba jong pi kanem dono. Pada bangi yat kene ke jingya lenti jong ke jingem la da fem skau to shushania ba you blai namar balai vitem pireu spa ga jingat da fi not ban shania you blai pin reu spa ga jingat kadang la ka bereu spa ga jingat ban ka babon pisah wat la dai ka pisang you dan kam ngamang mangim dan kam ngan krani fi las kene ko wai ke jing shishan ma ka po ka la ya finda pule ban nga na gospel ga jong Lucas Gospel ke jong Lucas kalenong ke bakat pra. Kene ke de ke bangalap ke wei ke sngi ban ngadas ngau tenat shisha. Gospel jong Lucas kalenong ke bakat pra. Ketu ke bentar ke bacepo jong ke dekat ke pra. Lucas kat pra. Kong kumne kene. Ngong pi ba un bishar hok yeki kumne ru. Henry anda wan ukon ubreu. Hatu un shamne ami ke jingat ke bertai. Finganya bau jisu un sawan. Nganget baru nginget je kata. Baru undawan ujisu unamuat ega way pat light naga jinget. Ngasyid ongkum ni. Ujisu unaman wat aga way kasi banga bahabreo. Unaman wat banga dan aga spa. Baga bank account junga aga dan lagi lak bad lagi klor. Ne bangam dan ngalong zero. Unaman wat banga dan aga balang ga bahe bad naga berit. Haga orthodox nagi charismatic. Unaman wat fidan hai ru ngide mangi be thawi kata ngi ben yue jing sha u play gam don kata hau play upet yang ngabde pi mat don haga no jingat haga no ga balang ngamut benong haga no ka kenuhun jing sekri fidan hang no ru fila bana ga background ga badok lani ga background ga berus pa fidan ga yeng ga ham start lani ga bam da poi kumta lana fidan haga no ru unaman wat igita unwan wat igni ga wai hato un shamne em ga jingat na kata daw u Jesus Christ ule egni wang ko siman nga dua yeme balada me sha ko makna ha usatan ru henrai mena mahap no naga jinget lada fi kendo ega jinget ka bakraw do kata taru tangga wai pinna mahap sho naga jinget kadan go ega dekat Bible ngakan mau ta iwe Timothy sau iwe umen semakot ukran shai on the Bible. Iwe Timothy sau iwe. Umen semakot ukran shai. Bagi singi bakat do si bon ba kin hap na kajinget. Si bon ba. Dai na kani ka daw ublay bu nga yini ka message mga kwa man pinifi. Pingan niya ba fi aga singi bakat do man. Ladakam dairu kalajan dan ba ong nga. Kam dai singi bakado namar man ka generation ngisiu ong bai singi bakado nado ko por jong jisuru kila ong singi bakado re arajar arfu arsenam menta ko kulam barwan ngasiu ong kumne yu ngong ka dai shisha man ka generation kinget begere ga singi bakado wan mangiru inget tangka wai ngatep
Lada ka kelempat zaman shwa. Mentang ila khamjan mangi bani kita ipat. Ngi khamjan mangi mentah bani kita. Nata ka daw. Hakiski ba khadu ong ga shiti shu Timothy. Si bon ba kin ham na ga jinget ngani to last ka testimony ni. Hagawai ni ki Saturday bingi don ni ga jisang samlang ni. Nga kren ni ga tangible presence jong play ba ka don ga jing try jong play kina samlang ni lada kin mau. Don ki ba don ngai I mentah ki don. Ba ka don ga jing try jong play namang iyo ngau si shai ga presence jong play ga belong tangible. Ba mga kren ni ka to ga message. Mdai mga sarong nga ai ngo you play. Ba nga I ga jing try jong play ga jisang samla. Ba ki dap kum ba si spa san pongo di ai. Ba ka nang bon ba do play ula kham pen bon mentai kina samlang ada so komen ni kata. Ba ha ka sngi fitem dala wai ga jisang. Wani wei breu bla kham rang ba ba ni ngai bla don kuon yong bai van nga kwai tu fi ke e ga ba ja. Nga wan jisang ga jing sang aklam ko awan shu ba ngala dep duai ro play ngala dep keren ro ba do play. Bangam teresho igni ga jinget ban ngan paidin no magala e pelat nama isyam jing e pelat tengam ko ban benyi gi breu gi ba ongkom ta nama bagi da syam jing e shisha ba yongam teresho ngan paidin ngan backslide no ban ngam sngo pela e kata nama ko ngi sngi gi ba do usaitan unyele ba bin penhap ifi na ga jinget ngam sngo pela re ha tu ga sngi yong ayo biang e ga jing ta ga jo blai ga batmai Iyo ngau biang presence jong play ka penlong I be in ong mentating anam paidin shu ngan yai ne ba ni ga jingai nang ni sekmat fin sekendo shibon kiban penduk jing kermen ni fi fin sekendo shibon ha office jenis setai pet bai ga lenti jong soitan un ong fi wat le jiseng wat pule bible unong fi wat ngai chu kin sadon ki jingja ki ba fin ong ngam tra ngai chu check bai ga tangi em gi ski ga bakhat do Fikin mau ne ngan keren last igni namaka namang ong fi kat bau play bu ka do non ngan keren ngai ka don ka jinggen tu menenga keren chpang Jairus ha por bu Jairus uriu badan kerdan u leader jang ka synagogue mdai ki riu madan kiri ki badan kerdan bat abau dan ni ka khon ka belajan yap ka badang khat arsnem bat abau wan ki dam ki kejat jong Jisu baru ong pen wan shi yang jong apen kya igni ka khon jong Puli na gospel Lucas nombor prasa puli. But ke Bible ko angkum ni. Kat bau Jisu udang bon kam nama open kiasa gitu ke beliau ke pangmis nam kan arsnam ubon kamu Jisu. But ke slam kata ke por bau Jisu unlet siang but kata ke kena kelaklan kelayap. Bagi wani tu ki parlok ki bayeng jong Jairus ki ang nai pen tut shu nai pen dik shu you know hikai maka kunce me kala de yam. But Jisu yos ngau uang what shep ting tang shunget. Uang kum ta. But ulet siang. Bada ulet siang fitep jayo. Bar ki yam ki lempat bagi daya snausi kata ke jingja kita ki beriu kata ke yang. Bad daya la yam fitep Jisu ong kumno. Uang ka khlem yap na yam ka shuyotia. Ki beriu ki jong blaying ki kon ki jong Jisu Christ. Ladang yap ngi khlem yap ngi shuyotia. Kumbaw ang Billy Graham siya po niyap Ukraine ukon jong Franklin Graham uang bahagaway kisngi ngan sayap uang Billy Graham uang tangba lada ki headlines jang ke kubor baro ke media kalau ang ba Billy Graham is dead uang Billy Graham ukon le jong uang wat nem nget kendiaro ngasiyot ya bar kadai tangka sibo usu transfer blay nang ne syatay baru Jisu uang kaklamiyap kasiyot ya hang ta ke Bible ka itu fitem ngadas ngau dam ro itu bro ke Bible ko ang kier ke benyu Jisu ki insult oh kuran beju ne kalayam fitem ngas ngau tenat di Jisu ngan ada ketin ke ko mau Jisu uang itu gi bro kum ne urung ta kamera uang get out mi sabar o belo di kishabar baru usarung mau kat tu kenengot tangkat kibedon jinget baru Jisu Christ derong ukta ige kti wang yang bar ka yang ai ba meka lada ka deban jaka kamba aga jingem jongfi lada ka devin yang naga jingyap ba fin empat lada ka devin yang naga jingpang ba fin shat lada ka devin yang naga jingkerdo ba fin long aga jingkerku Lada kadai bafin yang naga jing syate aga jing light load. What song aga jing mo ciberkat kebalong negatif. What song bat ki breu ki berke ben habauang ka klam yap ka suyot ya.
Wat syong bagi parlok bagi bahayang ki boong fitip em. Haga news kalau ong kumta wat syong bagi ta. Wat syong bagi belong negatif. Get out. Day hangta baga kamba kaja. La daga day yengi menta kesngi baga kamba kan ja ke jingim jongfi. Mangala duai ke ni. Ngakwa ke worship team kan one note sini come on. Don na pinang jongfi sa yo syai ke kamba. Fin sa yo ke kamba. Ngam tip ke dege eh. Ngam tip. Haga last message ke mga keren na ke YouTube men syampanai marsin sedang jong ketu ke tayo mo ke first Sunday jong penai April ngayo ban keren nang ni ngani tu ivi ke testimony ke buram ke ju blai keren ye ke bor jong ke jing yaro ke dan ke testimony dan ba phone nga kisah ki outskirt nganem de tu ivi ke de outskirt na ke Shillong bagi phone nga ki ong fi de fi itu iba keren nga ong hot ngau fi number na ai yang ayo nang tanang ta bari yang fi tip nem nga dan ha ke jing ke ba ngamlong shu nga dan ke jing pang ke ba bari yang hayeng ru ke jing dai ka palat ke jenjar palat nga khlem tre shu ban bam ban di ban ngam da ila give up ke jing lakum ban ong ngala ko ayap tambai khlem ong gumta Para por ba ong kumta yang sukum nore ngai i gani ka link jong gani ka YouTube ni jong gani ka jiseng bari yang ka por ba fikran sipang tu Assyria ba play sempat yo tu Assyria tu nong shun jong fi fikin mau na mi ka tu bara ba sempat dai hak tu ka por yang ka wan ka jinkman hak ka jingem jong abat dai hak ta ka por nga dayo snow ye ka jing ra ye ka ta ka donut ka bakya bat ban weng no ye ka ta bat dai hang taru yang snow tu banga kemen biang bat mentang ngala kwa ban bat ban ban dan ke jing dai ke biang bat ki bahayeng tongin ai ke jing tap ti you try ngala duai ban ngala i baka taru kan sajangan ong lupa fi saya tu yang mdai bangan serong re bangan yo ye tu keleng bau blai jong i udah udang do mentau Jesus Christ udang la ban penemi udang la ban pen kia yangi udang la ban jubah udang la ban ai ke kamba haleluya tongin ong lang haleluya haleluya Hallelujah. Ublay ukwa bangin emi ga jingem joga jingat. Mdai ba fin siyo si kilo si pau kilo ga jingat. Ukwa banem ki senran ki jong Jesus Christ ki klam ler ga jingat. Lada fi klam ler ga jingat. Nrai ki de ki senran ki ba pen kala khong pong. Ya ga pertai barok kawai. Wat ki jong barti mayos ki la bandon si kilo ga jingat ki yo kya ang to. Ka kan thai ga pang mi snam ka yo ang to. Ya ga jing pen kya nrai ga klam yo i banong ba ki pen kala ga pertai. Dai ma fi bat banga ki ba klam ler. Dai mangi ban le bhai ga ni ga jing ai jong ublai ga jingat. Dai le bhai ga jingat. Hang tau blai un pen kala khong pong ye ga yeng ga sam ga jong fi. Fi dan ga yeng ga ba kim priang you try. Le bhai ga ni ka jing penem kan sut ga yeng jong fi. Amen. Tongin ai ka jing tap ti utran mga yo sngaw ka jing darkat jong utran. Hallelujah, hallelujah. Ngakwa iba wala mi lami ka jirai jong jing manila da long in yang na makadon ka anointing hang ni. Ngini duai ru kerpang. Hallelujah. Thank you Lord. Hallelujah. Yes Lord. Ngat ye ka healing. Ngat ye ka jimpen kia. Healing is here. Yo iu blay itu menta shania menta hallelujah healing is here yes Lord daga dono baro I receive it. Thank you Lord Healing hot is yo here. snow ga jinor kat ga jong try ko afin connect bat gani kat ba finang ruai nice you ruai connect ba gani ka atmosphere jong ka presence jong play hallelujah Healing is hallelujah here. hallelujah I believe it. yes Lord yes daga dono baro I reach my hand. knere ki kti reach my hands to the heavens I lift my eyes where my help comes from yes Lord I look to you bet you try my rock my healer trust in you yes Lord right a god Lord baro let joy be
freedom is Don the play jam pergi dan kami ke freedom. Nget ini ke portion ni mentah. Hallelujah. Freedom is here. Yes Lord. Kira bashando rebaseke. Yes Lord. Thank you for your anointing. Right kita ke jipen slet jang ke jipen lalut. Wat pergi bersong ye. Nampak pin nget je kini. Hallelujah. I receive it. Yes Lord. Freedom is here. Pertai ke jing lalut. Freedom is Kebawan tanah uturai Jesus Christ. Hallelujah. Kira bashando. Yes Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, freedom is here. I believe. Yes Lord, we believe it. And I believe. Right? Jump to the downward barrel. Yes Lord. Reach your hands. Reach my hands. Yes Lord. Kena lagi kita. Layos go. You can do that cut down thrice. Layos go. Hallelujah. Thank you Holy Spirit. Help comes from. Yes Lord. I look to you. My rock, my healer. I trust in you. Yes Lord. Yes. Kena lagi kita. Ingat kena. Sedrong ira. Try me yo ingira sedrong ko pa. Balai mempelai ini kena ke pon ko try. Ngin salia me je me ko try. Hap dang joga jing e ko try. Ngin no dan salia ye me ko try. Nama ye jing I ko ye me ko try. Kena ke jing salia ye me ko try. Hallelujah. Hallelujah, Roy. Diktinga kne hot ngayos go. Thank you Lord. Try. Thank you Lord. Try ngai ngoi me ngayos go. Ke tidak kacam it. God nói kacam me ngayos. Hallelujah, try. Yes Lord. Yes Lord. Lampen kacanga. Senya hame diktinga kner. Oh, diktinga kner. Diktinga kner. Shadronga. Hoi yoi. Manisi por. Layos ngau ya ke jing dar kacau try. Connect but kene ke presence of play. Hallelujah. Senya pe. Yes Lord. Nompen kacanga. Senya hame. Jing pangkam labagan syangsa. Jing pangkam labagan syangsa. Jing pangkam labagan. Oh, right ke jing kemen ya kene. Right ke dodot bakmen. Dayo isi sya. Ke jing le kam dan jaka bagan syangsa. Maka jing ye jong play ke sensyar. Hallelujah. Yes Lord. Manjong melong bangan yo jing pen kya. Oh, daga dono baro. Yes. O jing pangkam la bagan syongsa. Hallelujah. Pigi bena yengo ruai langi gede. Yo yes Lord. Don pin sa yo kya chicha menta. Hallelujah. Melong play kapor baro. Yes Lord. Manjong melong bangan yo jing pen. Yes Lord. Oh, daga dono baro. Jing pangkam la bagan syong. Oh, ngayos go. Yang jing pen slat. Ngayos go. Pedang yang jing pen kya. Pedang yang jing pelan. Pedang yang jing pen. Yes Lord. Melong ulay kapor baro. Yes Lord. Manjong melong bangan. Oh, wajam. Oh, bikti. Biktinga kner. Oh, yes Lord. Jongara. Ngayos go. Don't you play like tak lupa itu. Don't you play jam tiu play like tak lupa. Yes. Ngapain? No pain.
kajonga. Yes Lord. Amen. Oh kiktinga kne. Oh kiktinga kne. Right dengan donut ke masjid ni. Right dengan jingit ke masjid syania. Ya Shinya ramna. Shaminga pe. No pe kajonga. Shania Amen. Shania Amen. Shania Amen. Shania Hallelujah. Ngaku afin kabrep gi kemat jongfi. Hallelujah. Ngaku kampen suki ye jingtam. Ngaku afin kabrep gi kemat jongfi. Ngayo sngau shisha ye jing pen slek menta. Ngayo sngau ye jing darkat ke jong try kat pengadang keren duduk mena. Ngaku afin empet ye no inoro nama gani gani kepor kebagentang. Hallelujah ngatip dan na pren chafi uladem kata lupa play. Ngai mentang ngai dan bo play uladem kata lupa fi. Shu ai lat toit baru mensem bakoi. Toit baru mensem bakoi. Toit baru mensem bakoi. Duai lana kada fin duai. Hallelujah. Try ngayo ego try gi kon chame. Try ngai menta ko pa me kata hoi ngayo menta. Hoi ngai ga jingta dan ki bladem ko sil. Lada fi kwa dem ko sil lada ka long dem ko sil. Maka dan kene ga jing pen slek da ka bangi purok. Hallelujah try nga ko afin kabrep ki kemat jongfi. Hallelujah try dan na freng jongfi. Fi don kam chi shai ga ni ga jing kai ka ba ga ni ga janmet. Fi don kam chi sha fi klampas ngau tholot ye ga jingai. Fi klampas shem ki ai ga jingai. Fi kan do jing e palat na kat kadau fi klam la shu ben ngat. Fi kan do palat ye ga jing pat do not ga jing em simat. Ba ga yeng ga sam jongfi. Ngana ngau kya menta ga do not jonga. Kan mengadang keren ini kentin ngatip ublay usngau kya ye fi. Uku afin le bhai ga ni ga jingai. Ku afin hap no na ga ni ga jingai. Uku afin shu IT biang ga ni ga sngi. Ye kata ka ba ye dai bar ga jingem jongfi. Namari ye kata ublay ulaban yada. Ai ba ga ni ga sngi ga ni ga med. Pin IT thamai la ga jong ga jingem. IT thamai ga yeng ga sam jongfi ye ga to ga ba fi sano di ki ba yeng jongfi. Ye ki ba ki klambar shami utrai jisu fi sano IT menta. Pidan ka jingpang ka ba fi di dawai sa IT no menta. Pidan ka jingdok jingkado fi ek saat IT. Ublay ula te ban yada ula ban juba. Pidan ka ay ga problem baru play. IT menta ayos ngau shisha. Lana kata ye fi ngaku afin penidak daga barakti ngan duat. Penidak daga barakti. Kner kam je jrong daga donor ka ba fi dakwa shisha. O ngai isi pon kikti try ngai isi pon ko pa. Mai ko pa kini ki kon jame ko try Jesu. Try nga duai ki ko try Jesu. Aku afin duai IT thamai ngan duai nang ne ngaku afin IT thamai duai. Sedang bante ka donor jongfi. Sedang bante mentai ka donor jongfi. Te mentai ka jingem jongfi. IT ka family jongfi. IT ki kon jongfi. IT ki megi fa jongfi. IT gitu ki bayang jongfi menta. IT menta. Ujisu pet. Ye gitu ki parlok jong to ba yap siliang. Uklam pet ye ka jingat jong bapang. Upet ye ka jingat jong gitu ki parlok. Uplay upet ye ka jingat jong pi menta. Namenta gitu ki breu ki bedan. Pidan ye ka jing sngau kya. Te ye ka dono jong pi menta. Plus utran. Lada ka devin pan map. Pin IT thamai. Pediang mentai ga ni ga jingkia. Hallelujah try. Hoi kner ngan duai. Try ngan duai ngaku afin pediang. Mga yo sngau ga jing pen sle. Ngam dei mga ude Jesus Christ ude men sema koi. Try ki kon chak me ki kner la ki ti go try. Metep ye ga jing em jong i ko pa. Metep ye ga jing em jong ki go try. Metep ye ga jing mo jong ki. Metep ye ga don hod. Metep ye ga rong ga mi jong ki. Metep ye ga to ga jing kya. Kapag kit maroy go try. Kapag mlatso go try. Ki kon samla ki sakot agni ga addiction go try. Try nga duai go pa. Kat kop ka ni ga jing pen slek ka badan menta.
Nga break ika tu ka addiction nga kerteng jong Tuhan Yesus. Nga kuren ika jing pen kia. Haka met jong pi nga kuapin pedang. Pedang syania mentah. Syania mentah. Trying ada keren menaiki ke dot note. Kama kin note ban syania ame ko Tuhan Yesus. Kin note ban syania ame mentah try. Note ban syania mentah. Kama ada ongkum no ke report. Note ban syania trying ada dua ini ke kelemat try. Note ban syania hot. Note ban syania try. Trying ada dua iko pa. Menjubab ya kajing angno jangka dot note jangki. Kajing ap kemilan pi jangki ko try. Trying a keren ini ke kelemat kat kom kajing pen selek jam iko try. Trying a keren kajing pelat jam iki kon jam iko try. Trying dan kam bakin roy kajing et. Bakin nang sana kajing et trying a keren ko pa. Try men penlong iki nang ni sekmat ko pa. Try bakin na mahab no na kajing et ko try Jesu. Bat bakin yai bat me ko try. Men bat scam iki ko try bakin bat scam me. Baga ni ko pa kajing ya lenti kiski bakado ko try. Nginam paiden nginam mahab no na kajing et ko try Jesu. Hallelujah try. Trying a pelat load ko try kajing pen selek jam kajing kerku jam. Nga pelat load ko try Jesu. Ye ka jing pen kia jame ka freedom ka jame ka healing ka jame ko try. Ha ka gerteng ka jau Jesus Christ ka duai. Pedang aku afin pedang. Try ngada duai. I bikin wan rai ki testimony ki bakrau ko pa. Try I bikin wan rai ki testimony ki bakrau ko try. Nama medang mado menta medang la ko try Jesus. I bikin da ito shisha menta ka met ye me ko pa. I bikin kon jame kin ito ye me kama lor menta. Kini itu yang menang ni sekemat kam jeleu ko try. Baga pertai ka bakin haban salat ban rok. Kin rayo Jesus Christ yang me ko try Jesus. Baga pertai kan haban kongo yang me kan haban mani me ko try Jesus. Hallelujah try. Try ngan tuai ni lemat. Mereka kui ki kon jamel baga ni ka message ko try. Kerku ko try Jesus. Pen pawi ka bah lor tam. Aga jingem jengki ko try. Pen pawi ke bah lor tam ke jing debat me ko try. Abagin nang ban syania apreng jong ke jing pam ngau thau ju ke jingem. Agin nang ban syania me ko try apreng jong ke khot lat ko try. Hallelujah try Jesus. Hallelujah try. Thank you Lord Jesus. Jesus name in Jesus name. Ai ngo me ko try nganget me jubab nga ai ngo lupa ba me jubab. In Jesus name. Barong ini ong lang. Amen. Tongin tai ka jing tap ti ka ba jam so tra. Kanong na play so ngi fi kiman na gani ka jambe. Tongin rai ka jing jong ka jing rong in the lek man shisha. Namara bang idon ni ka jinget ka bang ilaban shania dapen iru. Dapen iba fi da kiman shisha. Hallelujah try. Khadi ba wala min yelap. Ka jirai jo ka jing ro da lek kiman shisha. Da lek kiman shisha. Hallelujah. Hallelujah. Yes Lord. In the Lord. Right like a sword with jump. Tabi kiti jumpy. Hallelujah. Rejoice. Yes, I will Lord. rejoice. And I will rejoice. I will rejoice. Yes, Lord. In the Lord. Oh, yes, Lord. God of my salvation. The like man, I will rejoice. Hallelujah. Yes, I will Let us be rejoice. torment I will try Jesus. Like man. I will rejoice in the Lord. Hallelujah. The God of my salvation, I will rejoice, and I will rejoice, I will rejoice in the Lord. The God of my salvation, I will rejoice, yes I will rejoice. The victory. Yes, Lord. The victory do not blossom. Yes, Lord. No blue in the vines, I will rejoice. The like man, Shisha. Like a dog on the man. Though the earth crops may fade, Yes, Lord. and the food in the field, He tore your place. That's how you like man no matter long go past. Oh, yes, Lord. the victory to not Yes, Lord. Yes, Lord. I will rejoice. He tore your blade like a like man. Hallelujah. I will rejoice. He tore your right Jesus like a like man. Though the earth crops may You don't break a jingle like man. Hallelujah. Yes, Lord. I will rejoice.
Yes, I will, and I will rejoice. Oh, yes, Lord, and I will rejoice in the Lord. The God of my salvation, I will rejoice. Oh, I will rejoice, I will rejoice, and I will rejoice in the Lord. The God of my salvation, I will rejoice. Yes, I will. Are you ready? Nganyay lekmen. Yes. Oh, nganyay lekmen. I will try. Praise you, Billion John. Nganyay lekmen. Oh, nganyay lekmen. Nganyay lekmen. Nganyay lekmen. I will try. Praise you, Billion John. Nganyay lekmen. The Shisha. Oh, nganyay. Stand and sing it one. Nganyay lekmen. Oh, nganyay lekmen. Yes. I will try. Praise you, Billion John. Nganyay lekmen. Nganyay lekmen. Yes, Lord. Nganyay lekmen. I will try. Praise you, Billion John. Nganyay lekmen. The Shisha. Oh, nganyay lekmen. Nganyay lekmen. Oh, nganyay lekmen. The Shisha. Oh, nganyay lekmen. I can come think of a jump. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Lord. Trying I know you make a try. Thank you, Lord Jesus. Nakuha ini siyang. Ngadan ka jimpen pena, siya pangan IT siya i German. La Saturday ka apu praterik German tau benai. Ngindan biang ke jiseng samla. Haga por nrewu je agan ke jaka. But pindi i ke jiseng samla mentang ila jan kot juga ars pangut. But nga aingo you play. Mam day mangi they play bo wanilam. Tinga kerpa ni fi ai bangin empoi tang kata ai bangin dap bes mam gambangi dap bagi si Sunday. Namar ngan ong biang ikene ngadam that ikene haga jingdu ai jonga ngayo i palat bo play un pendan kam rat ba gi kon samla gi singi bakado. Fi ki kime ki pang ko pin pa biang gi kon jong fi. Kam day tangi kuna samla ki dan ki teks nga ki kime ki ong long nam ngin wan na yo fim sha rung. Wan ki kime ki pa ki teman ki kro. Lada fidang samla ke donut wan. Amen. Dengan perkembangan isin man ke second Saturday berka fourth Saturday la Saturday ro. Arfu fratering tau benangin dan biang ke jiseng samla ne. Bat ngai finda wan finyo ke jingir kuno try. Amen. Tangan IT no ikene ke por hai chaman. Long blak ku, long blak kentiu, long blak penan brom, ya ke kerteng ke jong try. Amen. Ngai lapendap hai kitingkar bekinjam men sim jongi, dah ke jengai kepada ketin ke jong blay. Ai baganika ketin ke jong blay. Kabelong ko umpniang, ya ke jing em ke jongi ke pemalang sengi, ngenyo ban leket nang ni. Na spiritual refinery kepada ketin ke jong blay, segilong yeng long sem ke jongi. Ki balong kom ki kinja Peter Pom ki bangila ban supply seki dekot ki member ki jongi seki paramarjan marpa sekadong ke senong segri ba gajai benrio. Amen. Om baro ki banyo bandon hakne ke jaka dei tang kita kitangkar sisa ki bala bandon hakne ke jaka bat dei tang makiru ki bala long ki bala jir kerpang bikila ban leket kita ki umpniang seki Peter Pom ki badon seki ki dong ke thain ke jongi. Amen. Long blak kui ka teng ka jong try sa sin pat ngong yaro you try yaro you try yaro you try long blak ku ya usamla jongi ba iban sim ai ba jing bha ka jong blai ka long halor jong phi ka jing ku blai kan long ka jing blai kan long ka jing da blai kan long ka kamba blai kan long ba brai unyo ka buram pat lingba jongi pat kumjuru ipi ki ba page lingba ka ni ka YouTube channel jong Grace Worship long blak ku ipi phiru kumjo sobaban like share subscribe kalong ka jingger khu ipi kalong ka buram mi blai. Amen. Kani por ngil apoy sa kabaway haba pidon ng ka jaka sa sien ka kerpat da ka mensim ka basoret da ka tonot ka kumen haba pidon ng ka jaka long relax long light loy ban yaro ban syakri ban pendon yo blai pendon buram yo blai ngai tino ing por hi basan sinet ba nai ka jingger khu bat blai.
Tanya yang lang ni po. Yuhay no. Trying you anak mat jome ko pa ning por hani ka janmiet ko pa. Ngayong isong try ka jinon kat ka jome try no pas dang ka jesang ko pa. Ano ka chairmanship ka praise and worship ko pa try. Ado ka ketien ka jome try mangi yo soni ka janmiet ko pa. Ka ketien ba pengkan mawingi try bangin itu ime ba bangin don ka jinget hame ko pa try ba bangin shanya hame ko pa. Try me kwa ingi mangin nya na ka jinget om na jingi yo I ka try lam na ka jingi yo snow ko pa. Rai mangin nya na ka jinget ko pa try. Try ngi ai ngongi ai ka brom shame ko pa ni ka pon ni ka janmiet ko pa. Ngatuai wei pe wei ka try ka dan ni ka jakap dan haying no kum jo ablay ko pa. Men ka khui ki try ki liang ki benta jong ka jingem ngi jiki ka man la ka singi ablay ko pa. Men da man ka mon sumar ka mi krong ka ya ka yang ka jong ki try na ru man ta try kanat ko pa. Onum sha ki body man ki jinong ki mi man ka ta ki kon ki jong me ko pa try kanat ko pa. Ngatuai ni ka pon ni ka janmiet ablay ko pa try kanat ko pa. Iki jong ku blay ka jema si sien ko pa try halor jong ki baro ablay ko pa. Try mungkin mi no ni jaga ko pa ngadoi bi jing ai try Jesus Christ ke je ba ublai ko pa lam ke jing slab thiang ta mun sem ko ai kin bo lai wei shong sa ngi kum ju ba ki re khot sa tak ka par thai na ro man ta shi bam ji kot ru amen ngin ro try sin way are lie yaro I try ke je sengla wai ngi yo complete way